Ngin ïa rwai ïa ka jingrwai ryngkat bad ka jingpynleit jingmut ryngkat bad ka jingaiti. Ngin ïa rwai ïa ka jingrwai, ngin ïa rwai ïa ka jingrwai. bad ri sngewbha. Ki wan khlaiñ namar ki jingaiei. Ka khyndew ka long ka jong U Trai bad ka jingdap jong ka, ka pyrthei bad kiba shong ha ka. Naba u la seng ïa ka halor ka duriaw bad la pynskhem ïa ka halor ki jingshlei. Uei uban ïoh kiew sha u lum U Trai bad uei uban ïoh ïeng ha ka jaka ba kyntang jong u? Uta uba khuid ki kti bad uba khuid ka dohnud, u bym shym la kyntiew ïa la ka mynsiem sha ka jingphara bad u bym la smai shukor. Uta un ïoh biang ïa ka jingkyrkhu na U Trai bad ïa ka hok na U Blei ka jingpynim jong u. Ai khublei ïa U Blei ïa ki kong ha kane ka por ba ai ki khublei ïa U Blei ïa ki kong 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 ba uei u ïoh u poi sha ka jingkhreh ïa U Blei. Uei ba kwah ban poi sha ka jingkyrkhu. Nga ai khublei ong ïa ba phi la ai khublei ki namar ngi lah ban kyntu ngi ba ka dei mynta ka jong ngi ba kumno ïa ba ban tang ïa ka ban poi sha ka jingkyrkhu. Te nga ai khublei ïa phi u khynduh bad ki jingduwai ba phi la ai ha ka por mynta. Te ha kane ka por ïoh ban snoh kawei ka bynta kata ka long ïa ka ngi ïoh ban ïa shim bynta lang ïa kane ka miet ka jong U Trai ïa kaba i kmen Basan un pynïaid ïa kane ka bynta. Te ngin pynïaid pynleit jingmut ha ka jingim ka jong ngi ha kane ka por mynta. Ïoh ngin shim ba ngin pynkynmaw ïa ki jingpynkhreh ïa kaba i kmen Basan in ai ha ka por ba mynta. Ngin ïa pynleit jingmut ha ka jingim ka jong ngi da kano kano ka kti ïa ba ngin shim ïa kane ka jingpynkhreh. Te ha kane ka por mynta nga pyrshah biang ai biang ha ki praise team kin ai kawei ka nombar jingrwai hadien kata ngin sa ïoh ïa kane ka jingpynkhreh. Ka nombar jingrwai kaba 238. Jingrwai kaba Ïa ngi lam khamtam ïa ba la ïa poi ïa ka jingkitbei jong ngi ha kane ka nohphai sngi ba mynta. Blei u pynïoh burom bad ka jingïoh na ngi lang uwei pa uwei baroh. Ïa nga sngewbha baroh naduh ba la shakri ha u Trai, pastor, kon ki riewrangbah jong ka balang, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, shynrang kynthei. U Trai jong ngi u kwah ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngin ai. Ha kane ka por pat ïa i Deacon M Rani bad kumjuh ruh i Deacon Ïalam Lynti bad i Deacon Katana. Ha kane ka jingkitbei ka jong ngi kaba ngi ïoh mynta na kane ka me ka jingkhawai ka jong U Trai. Ka me ka jingkhawai ka jong U Trai kaba ngi shim man la ka sngi nyngkong jong ka taïew. Ka dei kaba pynkynmaw ïa ka jingïeit ka jong U Blei na ka bynta ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba baroh ngi tip ïa kata. Bad haba ngi shim ïa kane ka jingkhawai ka jong U Trai, ka don ruh ka bynta kaba ngi donkam, kaba ka don ha ka mynsiem ngi. Ka dei ka por kaba ngi ruh ngi ïa ïaid ha ka lynti naduh Bethsemane haduh ha u lum Kalbari. Kaei nga ngeit skhem ba baroh ngi la long kiba la pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl, haduh kaba U Jisu u don ha Bethsemane, la teh la khum ïa u, la ïalam ïa u, bad la leh beit, bad haduh ba poi haduh ha u lum Kalbari. Bad la sahnarphna. Ka jingkren ne ka jingithuh jong nga ka long ka kon. Kine baroh ki shah ka jingithuh, ka jingïaid lynti, ka jingïeng ka jingithuh, ka dei kata kaba u ïeit ïa ngi bad u kloi ïa kaba aiti la ka jong ka jingim. Tang na ka bynta kaba ma ngi ruh ngin ïa ïoh kata tang ba ngin kam kyrpad ïa U Trai U Blei uba la thaw bad uba la pynwandur bad uba la pyrsad ka mynsiem jong u na ka bynta kane ka jingim ka jong ngi. Ngi lah kumne ba ngi wan ha kane ka sngi nyngkong jong ka taïew ban shakri lang, ban ïashem lang, kumjuh ruh ban ïashim ruh ïa kane ka me ka jingkhawai ka jong U Trai kaba ngi ju ïoh ruh ka dei kata kaba U Jisu u la shah ïa ka dei ban ngin ïa ïoh ïa ka bynta jong ka jingshakri ban wan ban pynleh ïa ka mon ka jong U Kpa uba ha bneng. Ïa kane ka me ka jingkhawai ka jong U Trai ka dei kaba U Trai Jisu hi u la buh, u la seng ïa ka ba kita kiba ngeit kiba la pdiang ïa u kum u nongpynim ba ngin leh ïa ka man la ka sngi nyngkong jong ka taïew mynba ngi wan lang. U kpu uba ngi pynsyriem ba ka long ka met ka jong U Trai kumba la thoh hangne ha ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 56. Uta uba bam ïa ka doh ka jong nga bad ba dih ïa ka snam ka jong nga u ïaisah ha nga bad ma nga ha u, ong kane ka ktien ka jong U Blei. Une u kpu ba ngi bam u dei u kpu ba la pynshisha ba ka long ka met ka jong U Trai. U long u kpu ka jingim uba la wan hiar na bneng sha ka pyrthei. Ka khuri kaba long ka jutang kaba thymmai kaba ngi pynsyriem ba ka long ka snam ka jong U Trai dei kane kaba la pynkhuid kaba la pyndam ïa ki pop kiba saw ha ngi. Ngan pule ïa kine ki dkhot ki lynnong kiba ngi ju ïoh man la ka sngi nyngkong jong ka taïew. Shuwa ïa ba ngin shim ïa une u kpu bad kane ka kuri. Naba nga la pdiang na U Trai ïa kaba aiti pateng ruh ha phi ba U Jisu ba U Trai, ha kata ka miet ha kaba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu bad u la nguh, u la kdiah bad u la ong, to shim, to bam, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh ïa ka khuri hadien kaba bam jabiet u da ong, kane ka khuri ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga. Ïa kane to leh phi katno katno sien ruh ba phi ïa dih ïa ka ban kynmaw. Katno katno sien phi shim ïa une u kpu bad kumjuh ruh ïa kane ka khuri, kata ka long kaba pynkynmaw ïa ngi kiba ngeit, kiba pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim uba shimet shimet jong ngi. Ka dei ka met bad ka snam. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kaba khuid, kaba khuid ka long ka kyrteng jong me. Bad kane ka por ngi tip skhem, A Trai, ba dei kata ka mon ka jong me kaba ngi ïa pyndem lang, ba ngi ïa wan lang sha kane ka jingshakri lang ka jong ngi, ba ngin ïoh ruh, A Trai, ïa kaba ngi shim bynta ïa kane ka jingshakri ka jong ngi, kaba me la buh, me la seng nongrim ïa ka, A Trai, ba kita kiba ngeit kiba la pdiang ïa me, ba ka dei ïa ngi ba ngin ïa shim bynta ruh man la ka sngi nyngkong jong ka taïew, ha kaba ngi ïa wan ïa seng lang. Trai, une u kpu uba ngi ïoh bynta na kane ka met ka jong me, Trai, ngi pynshlur ba ka long kata ka met ka jong me, kaba me la aiti la jong ka met ban shah bom shah sympat bad ban shah sahnarphna, ban pynmong, ban pynwet, ban pynïasnam ruh kumjuh. Trai, kane ka dei kata kaba me ong, to shim, to bam, une u kpu ba long ka met. Trai, ngi pdiang ïa kaei kaei baroh kaba me la kyntu ïa ngi. Kumta Trai, kane ka dei ka por kaba ngi pyndem ïa ka mon jong me. Trai, kyrkhu ma me ïa kawei pa kawei baroh ki bynta jong kane ka jingshakri ka jong ngi, ba kan long shisha, Trai, kaba me ïoh pynïaid. Kumjuh Trai, ngi shim ruh ha kane ka por, hadien kaba bam jabiet kaba me ong, to shim, to dih, ba kane ka khuri kaba long kata ka jutang kaba thymmai da ka snam. Trai, ngi shim ïa kane ka khuri, ngi dih ïa ka, kaba ngi tip skhem, A Trai, ba dei kane kaba la pynkhuid, kaba la pyndem, kaba ngi ngeit skhem ba kata ka pop kaba sah ha jong ngi, naduh kaba ngi la pdiang ïa me, ka pop bad ka ram jong ngi ka la khuid, ka la dam lyngba ka jingmihsnam, ka jingshah ka jong me halor ka diengphna ha u lum. Trai, isynei ïarap ïa ngi. Kat me dang ibit ïa ngi ban buh ha sla jong ngi ka khyndew kaba me la buh khnang na ka bynta jong ngi, kita kiba ngeit bad kita ki jingthaw kiba kordor jong me. Kat me dang ibit ïa ngi ba ngi dang lah, A Trai, ba ngin ïai shakri ïai ïaroh bad ba ngin lah ruh, A Trai, ba ngin ai ïa ka burom ka jingnguh kaba tang sha. Kyrkhu na ka bynta kane ka jingleh ka jong ngi ha kane ka por. Ai ba uwei pa uwei baroh ba bam ïa une u kpu bad ba dih ïa kane ka khuri, ka jingkular ka jong ngan pynmih ban ha ka sngi ka jingkyrmen jong ka jingkyrmen. Trai, ngi ngeit skhem ba ngin ïoh bynta ha kata ka ïing kaba me la pynkhreh na ka bynta kita kiba ngeit. Ha ka kyrteng U Trai jong ngi Jisu Khrist, ki buaid, pynkyntang ïa une u kpu bad kane ka khuri. Amen. Ïa tu ngi skhem ba ngi la ïa ba pynpoi sha ki pynpoi baroh kiba la poi sha ngi ki pynpoi. Te lada kumno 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 ai. Kaba shim. Lada ai ki ki. Pynkat te te ban ban kumno ngi. Kiba wan dien. Sam ïa ka lawai. Ngi ai nguh ïa u Trai. Ngi la ïa u pyndem ïa kane ka bynta jong ka jingshakri ha kane ka society. U Trai jong ngi Jisu Khrist u ïoh burom bad u ïoh nang ïa ka. Te ha kane ka por i kon kan lagi i ai ïa ka jingduwai ka nguh. Ym ka jinglah ka jong ngi, te kaba ma u u pynshai por halor ka jong ngi. Ngi long tang ki briew ba u ïoh ïa ka burom, kaba u la kyrshan, kaba u ai bor, u la ai ngi ïa ka jingtim bad ka jinglah ka jong ngi. Ka teng ka thaw ka jong U Trai U Blei ïa ngi baroh. Ïa shisien pat Trai, Trai ka ai noh jingkren, ka jong ngi, tang ba ka jingkren ka por ka Trai. Ka por kaba ïa lah Trai, ïa ba pynjah noh ïa ngi ka jingkren ïa ngi kaba long ka jong ngi Trai. Tip ba ngi skhem Trai, ïa ka jingkren jong ngi, ïa ka jingkren jong ngi. Ïa ka jingïalam jong ngi Trai, ba ngi tui ïa ka jingkren jong ngi Trai. Ïoh Trai, ïa ka jingïalam jong ngi Trai. Kyntu ïa Trai, ïa ka jingkren jong ngi Trai, ïa ka jingkren Trai. Ïa ka jingkren Trai, ïa ka jingkren jong ngi. Nga ai khublei ïa i Tymmen Basan bad ïa baroh ki don kiba ïa ka sam ïa i. Ba ngi Trai bad ïa i Tymmen Basan ïa ka pynkhreh na ka bynta ba ngi ïoh baroh ha kane ka por. To khublei ka jingsuk na ka Tymmen Basan, kumjuh ïa kine ki arngut ki dikon ïa kaba U Blei u nang ri sumar ïa ki ïa kaba u nang ai bor ïa ki ha ka sngi sha ka. Te ha kane ka por kaba mynta ngin ïa sngewbha mynta ka long ïa ka ai ka jingai ki jong ngi sha ka kam ka jong U Tynrad. Nga kyrpad ïa ki Christian, ki Christian, ki rwai, ïa ba ngin rwai, ïa ba ngin nang rwai, ïa nga khot, nga kyrpad ïa ki samla jong ka balang arngut kiba shim ïa ki bylla, ïa kaba kin shim ïa ki jingnoh, ki jingai jong ki bangeit, ïa kaba ki bangeit ki nang ai, ki ai, ring kita ai, ki kong la sila, ki man ban kyrkhu ïa ki jingai, bad ki jingkyrkhu kham ruh. Ka number duwai kaba 288. Kpa jong ngi kiba ha bneng, ha ki sngewtynnat kiba kordor tang eh ki jong ngi, nga wan ban ïeng bad ban ainguh ïa ka jingbha bad ka jingsbun ka jong me, bad ka jingïeit ka jingisynei ka jong me, kaba mem shym la ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi wan ha kane ka sngi ba kynmaw, ba long ka sngi nyngkong jong ka taïew, ba ngin ïoh ban shakri ban rakhe ïa ka kyrteng kaba im bad kaba don bor tang eh ka jong me. Kum ki khun kiba ïeit eh ki jong me, ngi don ïa kane ka jingthrang ka jingsiang ka kyrteng ïa ban wan ha khmat ka jong me, ban ai ïa ka jingïaroh bad ban kyntiew ïa ka nam ka burom ka jong me, kham shajrong bad kham shajrong eh. Trai, ha kane ka por ngi wan kein ha kane ka khyllipmat kaba mynta, lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi, kaba long ka jingshakri da ka jingai sha ka kam ka jong me. Trai Jisu, me tip kham bha ïa kiei kiei baroh kiba me la kyrkhu ha ka jingim jong ngi. Ngi nang kein, A Blei, ïa ka ban kynshew ba ngin wan ai sha ka kam ka jong me, Kynrad ïeit. Dei ka kti kaba don bor ka jong me, kaba me la pynïoh ïa ngi ki kam ki kti, ki jingtrei jingktah ka jong ngi ba ha ka sngi, ba ngi nang ban kynshew khyndiat kumno, A Trai, ba ngin ai sha ka kam ka jong me. Trai Jisu, ngi da ainguh ïa ka jingbha sbun ka jong me, kaba ngim lah ban thew ban ñiew shuh, A Trai, da kaei kaei kaba ngi don. Hynrei kawei ka long, A Trai, tang ba ngin wan ban ainguh ïa me. Trai, isynei kyrkhu ïa kine ki jingai ka jong ngi sha ka kam ka jong me. Ngi pynkyntang ïa kine ki jingai, A Trai, ha ka kyrteng kaba thiang ka jong U Jisu, ba me nang ïai kyrkhu, ko Kynrad ïeit, ïa ki khun ki jong me kiba la noh bad kiba la ai sha ka kam ka jong me. Khamtam ïa ki kam ki kti ki jong ki kiba ki nang ïai trei pat ha kine ki sngi kiba nang wan, ba me nang ïai kyrkhu ha ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba ki nang, A Trai ba ïeit, ïa kaba kin ïoh ïa kita ki jingbam jong ki ruh ha la ka sngi, bad kumjuh, A Trai, ba ki nang ban kynshew ban ai sha ka kam ka jong me. Namar kaba ai sha ka kam ka jong me ka long kaba bha haduh katta katta. Namar ba me, A Trai, me la ai shuwa ïa ngi. Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat bad ha kane ka por ba mynta, nga wan ban duwai ruh, A Blei babha, na ka bynta une u khawkham ba ki para bangeit baroh, A Trai, kiba don ha kane ka balang, ki ïa kynshew, ko Kynrad ïeit, man la kaba ki shet ïa ka ja. Kynrad, ïa kynmaw kyrpang, ko Kynrad, ban buh bad ban ai sha ka kam ka jong me. Kyrkhu, Kynrad, ïa kane ka longïing longsem jong ki bangeit ki jong me, ba kin nang roi kyrhai sha ka kam ka jong me, ko Kynrad, ba ha la ka sngi ba kin kynmaw ïeit ïa ka jingbha ka jingsbun ka jong me. Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat kaba mynta, to ïarap ïa ngi, A Trai, kum kita ki khun ki jong me, ba ngin nang, A Trai ba ïeit, ïa ban wan ha ka jong me ban pynbeit ïa lade, ko Kynrad, namar me long uba khraw bad uba don bor. Trai Jisu, ïa ngan ong ha kane ka khyllipmat ba mynta, nga duwai ruh, A Blei babha, na ka bynta u shakri jong me, ba sa ïasam ïa ka ktien ka jong me. Ai, Kynrad, ba ka ktien ka jong me kan da ïoh jaka ha ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, ba khnang, A Trai babha, ba ka mynsiem jong me un ïai im, un ïai im na ki bymjukut shaduh ki bymjukut ha ka jingim ka jong ngi. Pdiang, A Trai, kine ki jingduwai jong nga ha ka kyrteng Jisu nga pan. Amen. Ai ka jingkhublei ïa ki arngut ki samla ïa ba ki la poi ha ki jaka shong ki jong ki, ïa ba ki shim ki jingnoh ki jong ki, ïa ba U Blei un ïa ai ki jingnoh ki jong ki. Ba kumjuh ruh nga ai ka jingkhublei ïa kita i kong Sina, ïa ba ki la buh ki jingduwai ba kongsan ki long ki jingai khnang ba kumno ba ki la pyndonkam ha ka balang. Te ha kane ka por nga ai sngewbha i secretary jong ka balang lada i don tang ba don jingpynïoh. Ei ai ha kane ka por kaba mynta. Kynmaw ba shi ba dep ban pule shin taïew. Ba shin taïew ba don ka jingsngewdong hapoh Balang Kris Umrynjah. Te nga sngew biang ïa ki briew rangbah kiba don program ha ka jingseng ba long la shin taïew. Ngin pule beit tang ïa ki briew rangbah kiba don program na ka balang ba ngi don. Kata ka por 6 shiteng sngi Saitjaiñ, 25 tarik. Ban nongkren ïoh na i samla Niren Mawlong. Bad kumjuh la ka 6 tarik por 10 shiteng mynstep sngi U Blei, kyrkhu kynwai i Tymmen Basan J. Lyngdoh. Bad kumjuh ruh ha kajuh ka tarik, 26 tarik sngi U Blei por 1 baje shiteng, nongïalam jingkhawai Trai dei Pastor F. Rani. Bad duwai jingainguh i Deacon M. Rani. Te tang kine i program ba kine rangbah ba don program ha ka jingseng dong ba long Balang Kris Umrynjah. Te kynmaw biang kumba ju long ka ïingmane, ka ïingmane ruh ka don beit ka jingseng, la ka don ka jingseng dong, namar ki don ki para bangeit bym lah ban leit. Te ka jingseng ïingmane ruh kan don beit kumba ju long. Ki don ki briew rangbah ruh kiban don hapoh balang. Te ngan pule ïa ka program kaban long ha ka 28 tarik, ka jingseng ainguh ha ïing jong i Liet Birani, kum ka ïing ka sem ka khot sngewbha ïa ka balang Tylli Kawei, ban buh ïa ka jingseng ainguh ha ka 28 tarik, bnai ba 7, snem 2026. Te ngan pule ïa ka program kiba dei ha kata ka sngi. Ka por kan long 7 baje. Ïalam jingseng Deacon M. Rani, ïalam jingrwai samla Ïaineh, pule bad duwai rangbah Garman Kharpang, duwai kyrpang Rialida, nongkren Tymmen Basan J. Lyngdoh, bad kyrkhu kynwai rangbah C. Kharsati. Te kumjuh ka program ka por 1 baje, ka shu taïew kan don ka jingseng Bible class, kan don beit tang ka jingseng kaba 1 baje. Ban ïalam jingseng rangbah C. Kharsati. Ban ïalam jingseng rangbah Tapon Rani, ïalam jingrwai ïa na ki praise team 3, pule bad duwai Alfredi, ka miej ka jong u duwai Deacon K. Nongri, duwai jingainguh Baya Simle, nongkren Tymmen Basan J. Lyngdoh. Bad kumjuh ka jingseng ïing kaba shibit ha ka por 6 shiteng. Ban ïalam jingseng Deacon Ïalam Lynti, pule bad duwai Bala Risha, duwai kyrpang Badari, nongïasyllok Miss Angelina, ha ïing jong i Kong Bilinsha Kharsati. Bad kumjuh ka jingseng syllok ban long shi thohdieng. Ïalam jingseng Medalin Rani, ïalam jingrwai Ïaineh, ïalam jingduwai rangbah Garman Kharpang, ïalam jingsyllok Tymmen Basan J. Lyngdoh, ha ïing jong i Kong M. Rapsang. Kane ka dei ka program jong ka jingseng syllok kaban long shi thohdieng. Te kumjuh ruh ngan pynïasngew ïa ka Report na Mathaios ba ar, ka pisa kaba mih ka long 14,500. Ka pisa kaba mih na Mathaios ba ar dei 14,500. Te tang kine ki jingïasngew. Te nga klet ban ai khublei ïa i Master Chairman, Bah G Kharpan. Nga klet ban ai khublei ïa i mynne, pat ban khublei. Nga ai khublei na bynta jong i, bad nga pdiang sngewbha na bynta jong i ïa kum u shakri jong U Trai, ïa kaba i la ym don ryngkat lem bad ngi ha kane ka jingshakri jong i, ha kane ka party kaba mynta. Nga pdiang sngewbha na bynta jong phi ïa kaei kaba Balang Myntylli ka la buh ryntih ïa ka program na bynta jong phi. Haba man la taïew ba lai jong u bnai, phi wan ban ïadon ryngkat lem bad ka jingshakri jong ngi ha kane ka balang. Te nga pdiang sngewbha ïa phi, bad nga ai khublei na bynta jong phi, khublei nongryngkat, khublei nongkyrkhu ruh na bynta jingim jong phi, ïa kaba phin lah ban trei kham bha shuh na bynta ka kam ka jong U Trai. Te tang kine ki jingïasngew na ka liang jong nga, khublei shibun. Te ka pyrthei ka ïohsngew ïa ki jingdonkam jong balang, ki jingïohsngew ïa ki jingkynmaw, ki don ka bynta ïa ka jingkit ka jong ki na bynta ka kam ka jong U Blei, ïa kaba ki la ïohsngew ïa ka por lyngba ïa ka secretary. Kane ba ki la ïoh ki jingïohsngew baroh ïa kaba phi nang ïa kynmaw ïa ki jingïohsngew ki jong ki lyngba ki la ruh ïa kaba pyndep ïa katei ïa ka bynta ka don ïa ka program. Te kane ka por ka mynta ka ngin ïoh sngew ïa ka bynta ka ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ïa kaba i pastor ka la don ka jingpynbeit bad i Niren. Te mynta kane ka por ka mynta ngin ïoh kawei ka bynta ka long ïa kaba shuwa ba ngin ïoh sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi kyrpad ruh ïa i pastor hi ba in buh ïa kane ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ka balang ka don ïa kane ka kam kaba kongsan ïa kaba yn pyndep ïa kita ki ba la jied jong U Blei ha kata ka sngi ïa kaba ryngkat bad kata ka jingsymdong. Ba in duwai na ka bynta katei ïa kaba yn long kaba ïa ba kumjuh in buh ïa ka jingduwai na ka bynta ki bangeit ba don ka jingkyrpang jingshitom ba donkam ïa ka jingduwai na U Blei ïa kaba phi ïoh bor. Te ha kane ka por ka mynta shuwa ba ngin ïoh kawei ka number jingduwai, ngin ïoh kawei number jingduwai lyngba ka prayer team kan ai. Hadien kata ngin sa ïoh ïa ka jingduwai kaba kyrpang kumjuh. Nga ngeit ba sa shkor ïa ki ktien jong U Blei ki long ki lynti na bynta ka jingim jong ngi. Te ha kane ka por mynta ka sa ka prayer team. Ka number jingduwai kaba 175. Ïa rwai. ïa nga u shuwa ki duwai. Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien ha kane ka janmiet jong ka sngi kaba mynta. Ïa ka jingisynei bad ka jingryngkat ka jong me ha ka jingim ka jong iwei pa iwei ki kpa ki kmie. Ïa ba ngi lah Trai ban ïadon ryngkat ha kane ka ïing kaba ngi ïoh ban ïashakri ban ïaroh ban mane ïa ka kyrteng ka jong me. Bad ngi duwai ba men don ryngkat khamtam Blei bad ka jingim ka jong iwei pa iwei kumba la don ryngkat ki sngi ki por ban leit noh. Don na pdeng ki bangeit ki jong me ki don hapoh jong kane ka jaka mynta ba don ruh ki bym don na Blei. Trai, ngi ainguh ïa me kumjuh nangta kiwei pat kiba leit sha ki jingshakri ha ki jaka kiba pher pher na ka bynta ban pynkhraw ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Trai, ngi duwai kumjuh Blei na ka balang ka jong me ba don ka jaka hapdeng ka jingpynkhreh ka jong ngi Trai. Na ka sngi jong ka jingseng dong ba ngi sa pdiang hapoh kine ki bnai ki ban sa wan. Ba kumjuh khamtam Blei na ka jingbuh kti ne ka jingpyntang ïa ka shakri ka jong me na ka kam kaba khraw ka jong me Blei. Nga tip Trai ki para bangeit, kawei pa kawei ka thliew ïing ki para bangeit Blei ka don na pdeng ka jingpynkhreh. Ka don na pdeng shibun ki jingpyrkhat Blei na ka jingpyndonkam kaba ki hap ban pyndonkam, ba kumjuh Blei ki jinglut jingsep kaba ki hap ban kynmaw ïa ka Trai khnang ban ïoh ban ïakyrshan ïa ka kam ka jong me. Trai, nga duwai ba me Blei u ïohi ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Theh ïa ki jingisynei Blei ki jong me. Ba hapdeng jong ki jingbit ki jingbiang, ka kamai ka kajih, ka trei ka ktah ka jong ngi, ngi lah Trai ban ïakynshong khyndiat ban ïoh Trai ban ai ruh na ka bynta ka kam ka jong me. Trai, ngi sngewdonkam khamtam Blei ïa ka jingïalam ka jong me. Ba kane ka sngi kan ym long Trai da ka jingstad briew ka jong ngi, kan long da ka jingïalam ka jong me. Men ïalam na u Mynsiem Bakhuid jong me, ka jingpyrkhat ka jong ngi. Men pynkhreh ïa ki dohnud ki jong ngi ki kpa, khamtam ba kiei kiei baroh kiba ngi ïoh mynta ki kpa, la ka long ha ka jingpynkhreh, ka jingpynkhrum, la ka long Trai ki program kiba pher pher jong ka balang. Khamtam Trai ngi tip ba kane ka jingshakri kaba ngin sa pynlong hapoh jong une u bnai, Trai, ba ngin ïoh ïa ban pyndep ïa kane ka kam. Trai, kan long kham kyrpang shisha ïa kiwei pat kiba ngi la ju long ki kpa. Hynrei ïarap ki kpa Trai ïa ngi ba ngin ym peit ïa ka jinglong kyrpang jong kane ka jingshakri. Ngin peit ïa ka jinglong kyrpang ïa ka kam ka jong me, ba ma me kein ba long kyrpang tam na kiei kiei baroh. Trai, ngi duwai kumjuh Blei men ïarap ïa ka jingpyrkhat ka jong ngi ba kin long kiba kloi ki kpa Trai ban ïa ai kti kamon kti kadiang khnang ban pyndep ïa kane ka kam ki kpa Trai da ka jingïalam kaba stad Blei ka jong me. Ngi ainguh ïa me kumjuh ki kpa, na ka bynta ka jingïalam beit, ka jingïalam ryntih ka jong me, khamtam ïa ki rangbah jong ka balang kiba pyrkhat ïa ka kam kumno ban pynbha, kumno ban pynbeit pynsut ïa ki kam jong ka baroh ki kpa. Ba ki jingpynkhreh pynkhrum ki jong ngi baroh kumjuh ngi aiti ha me. Ryngkat bad ki jingkyrkhu ma lade ban kyrkhu ki kpa. Ngi skhem Trai ngi lah ban pyndep ïa kane ka kam na ka bynta ka burom ka jong me. Ïarap ïa ki para bangeit baroh kumjuh ba don hapoh jong ka balang Blei. Kin ïohi ïa kane ka kam ym kum kata ka kam jong ka jingïoh burom. Kane ka kam kaba long ka burom ka jong me. Ka kam na ka bynta ka kyrteng ka jong me ki kpa, kaba ngi ngin leh. Trai, ym dei na ka bynta jong ngi, ym dei na ka bynta ka balang, ym dei na ka bynta jong ngi shimet Trai, baroh ym dei na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Ba ngi duwai kumjuh men don ryngkat khamtam na ka bynta ki para bangeit baroh Blei kiba don hapdeng ki jingpang jingshitom, kiba don hapdeng ki jingeh, kiba don hapdeng ki jingeh, kiba don hapdeng ki jingjynjar ki Trai. Ngi tip don hapdeng ki para bangeit kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, kiba hap Trai ban duh noh ïa ki jingshakri lang kiba kumne Trai. Ngi duwai na ka bynta jong ki Blei, nang ai bor, ba kumno kin ïoh ïa ka bor ka jingpynkhiah ka jong me, ka bor ka jingisynei ka jong me Blei. Ba la ka long ba men pynkhiah ïa kine ki jingpang, ïarap ïa ki Trai ba kin shaniah ha ka kti Blei ka jong me. Hynrei Trai, ba la ka long ba kin hap ban ïaid lem ïa ka jingpang ka jingshitom ha kane ka met, ha kane ka doh ki don hangne sawdong. Ai bor ba ki lah ban ïaishah ki kpa, ba kin ym tim noh ïa me, kin ym kynran noh na me, ba kin ym jngai noh na me, kin nang jan sha me Blei. Ngi sngewnguh ïa me Blei, ki don ki shakri ki jong me kiba nang aiti shuh shuh ha me ki kpa me. La ki long ki kynthei ne ki shynrang. Ngi sngewnguh ïa me Blei ïa ka jingkloi ban aiti ka jong ki, ngi duwai ban kyrshan bor. Ngi nang lah Trai ban aiti shuh shuh Trai ha ka kam ka jong me kumjuh. Ba ngi duwai ha kane ka por kumjuh Blei, na ka bynta ki shakri ki jong me kiba don hapoh jong kane ka balang ki kpa, kiba long ki rangbah jong ka balang, kiba pyntyllun ïa ki kam kiba bun, ki jingpyrkhat kam ki jong ngi Trai. Ngi sngewthuh ngi long ki briew kiba tlot, ngi sngewthuh ngi long kiba duna, ngi sngewthuh ba ngim lah Blei. Hynrei ba me, me ïaid ha shuwa jong ngi, ngi lah pyndep ïa kiei kiei baroh. Trai, me la jied ïa ngi ban long ki nongïalam. Trai, me la jied ïa ngi ban long Trai ki nongprat lynti. Me la jied ïa ngi Trai ban long ki nongpyni, nongkdew lynti ïa kine ki langbrot ki jong me kiba don hapoh jong kane ka balang. Ïarap ïa ngi Trai ban long ki nongïalam kiba shisha ki kpa, ki nongïalam kiba sdang ïa ka jingïalam da ka dohnud. Trai, kiban btin ïa kine ki riewngeit ki jong me, kin btin ïa ki iwei pa iwei ki kpa. Kawei pa kawei ka thliew ïing, kawei pa kawei ka mynsiem, kawei pa kawei Blei ka dkhot jong me, ki thliew ïing kumjuh Blei. Ngin ïalam ïa ki Trai ym da ka jingstad ka jong ngi, da ka jingstad Blei ka jong me. Trai, ki don shibun Trai ki dkhot jong ki longïing jong ki para bangeit ki jong ngi kiba pat pdiang ïa me. Ki don shibun Trai jong ngi, ngi tip ïa kata Blei, kiba pyneh ïa ka dohnud ka jong ki Trai. Trai. Hadien ba ngi la ïoh ban ïasyllok, hadien ba ngi la ïoh, Trai, ban kyntu kynpham ïa ki, ki dang ïai bneh ïa ka dohnud ka jong ki, ki dang ïai jngai na me, A Blei. Don ruh, A Trai, ba lehse, A Trai, ki thup noh ïa kane ka jinglong ka jong ngi. Namar ngi kren ïa kaei ba dei ban kren ïa ka ktien ka jong me. Namar ngi hikai ïa kaei ba dei ban hikai ïa ka ktien ka jong me. Trai, hynrei ngim lah ban pynjem ksai noh ïa ka jingshisha ka ktien ka jong me. Ka dang bha, A Blei, ba kin thut na ka jingshisha ïa ka ktien ka jong me. Ban ïa ba ki thut ki, ko Trai, lane kin leit pat sha ka dujok namar ka jingym thut noh ïa kaei kaei kaba dei ban tip ïa ka jingshisha. Trai, ngi duwai, men ïa dohkha kumjuh, A Blei, ngi khamtam men ïalam ïa ngi, A Trai, ba ngin long ba shisha barabor ha ka ktien ka jong me. Ngin long ba shisha barabor, ko Trai, ha ka jinghikai. Ngin long ba shisha barabor, ko Trai, ha kiei kiei baroh ba ngi leh. Khnang, Trai, ngin lah ban ïalam ïa kane ka langbrot ka jong me, kane ka kynhun ka jong me sha ka lynti kaba me mon ïa ngi ban ïalam, ko Trai. Ngi ai ïa me ka burom ka jingïaroh, ngi duwai kumjuh na ka ktien ka jong me. Un ïoh puson ïa kane ka por mynta. Ha ka kyrteng Trai Jisu Khrist ngi duwai shuh shuh. Amen. Kine ki taïew kiba dep, kumjuh ruh ki bnai kiba leit noh, ngi la don hapdeng ki jingkren shaphang ki nongïalam. Nga la pyrkhat ba ngan ym kren shuh shaphang ki jinglong nongïalam, hynrei pat, kumba katto katne ngut hapdeng jong ngi ki don kibym shym la don hapoh jong ka jinghikai kaba la wanrah shaphang ka jinglong nongïalam, bad kumjuh ruh kumba ngi tip ïa kane kawei ba ka balang ka la pynkhreh. Ka la pynkhreh ïa ka jingpynskhem ïa ki shakri jong U Blei ki tymmen basan, ka jingordain ïa ki pastor, bad kumjuh ïa ki deacon kiba ngin sa ïoh ha ki bnai kiban sa wan. Bad hapdeng kane ka jingpynkhreh ka jong nga kane ka taïew kumjuh, nga la pyrkhat ba ngan ym kren shuh, hynrei pat namar nga kynmaw i Rangbah Gorman iban sa long deacon jong ka balang ha ka lawei ban sa wan. Bad kumjuh i Kong Angelina iban sa long ruh ka sister lane minister in counseling ha ka lawei ban sa wan. Nangta ïa ine ban sa long pastor, teacher ha ka lawei ban sa wan jong ka balang. Te lehse ki ong nga balei nga pyntip ïa kane shisha, te la dei ban tip ïa ka kyrteng ka jong ki kaba ngi sa khot hapoh jong ka balang ruh. Te ka executive committee jong ka balang, ryngkat kumjuh ka leadership committee, ki la dei ban buh ka kyrteng ka jong ki. Ka long i Angel, ngin buh, lane ngi la buh ïa i counseling minister, lane minister in counseling. Nangta i deacon, i Rangbah Gorman, i deacon jong ka balang la dei ban jied. Bad ba ka balang la ïoh kumjuh ban buh jingduwai ïa i, bad ngi ap tang ïa ka sngi jong ka jingpynkyntang. Nangta ïa u samla ïa ine, ka balang ha ka executive committee kaba ngi la ïashong, ryngkat kumjuh ka leadership committee ba ngi la dei ban ïashong, ngi la dei ban ïarai ba ïa ine un ithuh u pastor teacher. Hynrei katba phi khot pat mynta u pastor teacher, phi lah ban khot ïa u pastor ha ka lawei ban sa wan. Ïa mynta khot beit ïa ine, ba ngin khot haduh ba la dep ban ordain. Ïa Rangbah Gorman khot beit i Bah Gorman, ïa Rangbah haduh ba la dep ordain. Ïa Kong Angelina khot beit i Kong Angelina haduh ba la dep ordain. Bad ïa ki la dep ordain pat, ïa i samla ïa ine, phi lah ban khot beit pastor, ïa i deacon, ïa Rangbah Gorman khot beit i deacon Gorman, nangta pat ïa Kong Angelina phin khot ïa i sister ne counseling minister. Kata ka dei ka jingpynbeit jong ka executive committee, ryngkat kumjuh bad ka leadership committee kaba ngi la buh. Te kane ka dei ka jingpyrkhat ka jong nga hapdeng jong ka jingpuson baroh. Ba nga donkam ban kren biang ïa ka leadership sa shisien ha kane ka sngi, lada phi la thait kumne lei, ban kren biang ïa ka leadership. Nga dang hikai ruh shaphang ka leadership hapoh college, nga sngewbang ban hikai ïa ka leadership. Namar ka jingpynleit jingmut jong nga ka dei hi sha ka leadership hi. Te ngan kren biang sa shisien shaphang ka leadership, tangba kan pher noh na kaei kaba nga la kren ha ka taïew kaba khatduh jong ka jingkren ka jong nga. Lada phi don, ki dok jong phi kiba don ha kaba sngi ngan kren shaphang ka jinglong nongïalam ka jong U Jisu Khrist. Ki jinghikai kiba ngi ïoh na ka jinglong nongïalam ka jong U Jisu Khrist. Bad kawei kaba sngewtynnat bha, ka dkhot kaba sngewbang tam shaphang ka jinglong nongïalam jong U Jisu Khrist ka dei Mathaios lynnong 9, 35. Hadien ba u la ïohi ki paidbah kiba bun ba ki la ïabud ïa U Jisu, u la sngewsynei ïa ki. Bad nga wanrah ïa kata ka phang pdeng jong ka jingkren jong nga kaba khatduh ka dei, ka ong ba ka jinglong nongïalam ka sdang da ka dohnud. Leadership starts with the heart. No, ka jinglong nongïalam ka sdang da ka dohnud. Ka jinglong nongïalam kam sdang da ka jabieng, da ka jingstad, ka jingploh jabieng. Ka jinglong nongïalam kam sdang da ka jingkhlaiñ ïa ka bor. Ka jinglong nongïalam kam sdang da ka jingpynah thylliej. Oh, nang ban kren bha, ki nang ban kren bha, ka jinglong nongïalam. Ha U Jisu, ka jinglong nongïalam jong U Jisu Khrist ka sdang da kane ka dohnud. Haba u la ïohi ïa ki paidbah kiba bun ba ki ïabud ïa u ba ki la long kum kita ki langbrot kiba khlem nongsharai, U Jisu u la sngewsynei lane u la sngewlem ïa ki. Bad ban long nongïalam, nga la ong ha ka jingkren kaba khatduh ka jong nga, lada ka jingpyrkhat ka jong ngi ka dei ka degree, lada ka jingpyrkhat ka jong ngi ka dei ka kyrdan, lada ka jingpyrkhat ka jong ngi ban long nongïalam ka mut ban ïoh ka kyrdan, ban ithuh na ngi da ka kyrdan, phi lah bakla, la fail ka jinglong nongïalam, ym lah ban long nongïalam kata ka rukom. Lada ngi ïohi ba ka jinglong jong ngi kum ki minister, lada ki pastor, ki deacon, ki tymmen basan ba ka dei ka kyrdan, Kynmaw ba ngi la fail ïa ka jinglong nongïalam ka jong ngi. Ngim dei ïa ka kyrdan ban wad. Ngim wad ïa ka kyrdan, hynrei ngi donkam ban trei ïa ka kam. Ka dang ïoh ïa ka jingkut jong ka jingkren, te ka la long ba u Jisu ha ka jinglong nongïalam ka jong u, u trei ïa ka kam kum u shakri, ym dei kum u kynrad. U trei ïa ka kam kum u shakri, um trei kum u kynrad, lane um leh kum u kynrad, kum u boss. Te ka jinglong nongïalam ka jong ngi. Kynmaw ba ïa kane kawei, na ka jong ngi, rangbah kyrman Kong Angelina kumjuh ba don bad ngi ha kane ka por. Kum ban shu reflect biang, ban kynmaw biang sha u Jisu Khrist. Ka jinglong nongïalam jong ngi ka dei ban sdang da ka dohnud. Ka dei ban ïohi ïa ki briew. Ka dei ha ngi ha ka balang la long. Ka dei ban ïohi ïa kiba ngeit kiba don hapoh jong ka balang. Ba lehse ba phi pyrkhat shuh shuh sha ka mission ba jong ka Bible, ka mission ka jong U Blei, ka mission ka jong ka ktien ka jong U Blei. Ngi dei ban ïohi ïa kiwei ki mynsiem kiba pat ithuh ïa u Jisu Khrist. Kata ka dei ka jinglong nongïalam kaba shisha kaba ngi donkam hapoh jong ki balang ka jong ngi, ki sngi kiba mynta. Ka jinglong nongïalam ka dei ka subject ba eh bha ban leh. Ka dei kaba eh bha ban pyndonkam ïa ka, kaba suk bha ban hikai. Bad haba nga hikai ïa kane ka subject, barabor, barabor nga hikai ïa kane ka subject, bun sien hi nga ju poi sha ka bynta jong ka jingjaw ummat, haba nga pyrkhat ïa u Khrist Jisu. Ka mynsiem jong nga kam lah, ka dap, ka mynsiem jong nga kam lah ban ju hun, ban ju suk beit ïa ka jinglong nongïalam, ka jinglong nongïalam ka dei ka kam kaba eh tam na kawei pat ki kam baroh. Ka jinglong nongïalam ka long ba eh haduh katta katta. Da la leh bha kano kano ruh, ki nang don hi kiban ïohi ïa kaei kaei kaba bha kaba ngi leh. Ka mut ka don beit ka jingkdew kti. Peit seh, katto la pyrshang ngi ïatrut bad miet bad sngi. Ngi ha ki para bangeit ki wan ki khot ïa ngi, mynmiet ngi poi, mynsngi ngi poi. Kata la ki kam balang kiba donkam kiba phi phin poi, ngi hap ban poi. Hynrei kaba khadduh pat dang don kiba kdew kti. Peit seh une u kong, une u long nongïalam. Get ready. Long kiba pynkhreh ïa kane ka jinglong nongïalam ka jong phi. Kam dei ka kam kaba suk ka jinglong nongïalam. Ha ka rta kaba nga la ïaid, nga ong, nga dang haba nga kren bad ki paralok ki jong nga kiba bun. Kum nongïalam nga dang dei ba kren khynnah haduh katta katta. Ngam pat kot ïa ka rta ka jong Moses mynba u shim ïa ka jinglong nongïalam. Ngam pat kot ïa ka rta ka jong Abraham mynba ki shim ïa ka jinglong nongïalam. Hynrei nga kwah ban ong ba ka jinglong nongïalam ka dei ka kam kaba eh. It's very tough. Kaba eh haduh katta katta. Ba teng teng ki don ki khep kiba pynsngewsih ba sa ïehnoh ïa kane ka jinglong nongïalam. Ba nga kwah ba kiwei ki para shakri kiba trei ïa ka kam ruh kin ïa mynjur ïa nga ïa kata. Lada kam dei kaba phi ong ba oi em, hynrei ha ka dohnud ka mynsiem jong phi nga ngeit phi mynjur ïa kata. Kam dei kaba suk. Shisien ba phi trei ïa ka kam, kane ka kam jong ka jinglong nongïalam, kam dei ka kam kaba suk. Ba noh tang da ngi shu wan ban shu peit leh ïa peit khapnut khmat te ba long kata biang. It's okay. Khapnut khmat jia kaba jia long kaba long ka suk. Hynrei da phi dei u briew ba peit ki khmat, ba sngap ki shkor, ba trei ki kti, ba ïaid ki kjat, ka kam jong ka jinglong nongïalam kam dei kaba suk ban long nongïalam. Hynrei long ïa phi biang sa shisien, wat la ka dei kaba shitom, wat la kaba eh haduh katta katta, ka dei pat, kam dei pat kaba ym lah ban leh. Mo, mo, it is not impossible. Kam dei kaei kaba ym lah ban leh. Ka dei kaba lah ban leh. Namar ka dei ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl baroh kawei, ïa ka jingshisha ka dap da ka jinghikai ka jingshai jong ki nongïalam. Bad kane ka Baibl kaba ngi don, ngi don ïa phi, kam dei tang ka kot, lane kam dei tang kata ka kitab, lane kam dei tang ka jingthoh bakhuid kaba ïathuh ïa ki story jong kiba bun, jong ka jingpynlong ïa ka pyrthei, ka jingkha jong U Jisu Khrist, ka jingjied ïa u Paul, nangta kiwei kiwei, kam dei tang kata. Hynrei ka dei ka jinghikai shaphang ki nongïalam. Ka Testament kaba rim ka dap da ki nongïalam, ka Testament thymmai ka dap da ki nongïalam. Namar U Blei u donkam ïa ki briew ki jong u ban trei ïa kane ka kam kaba ïar ka jong U Trai jong U Jisu Khrist. Bad kane ka kam nongïalam, ka jinglong nongïalam, nga kwah ban ong biang sa shisien, U Jisu u ai ïa ngi da ka jinghikai ba kata ka long ban don ïa ka dohnud jong ka jingsngewrit. Ka dohnud jong ka jinglakloi ban trei ïa ka. Pynkynmaw, pynkynmaw biang kaei ba nga pynkynmaw. Kane ka dohnud ka don ki khmat ba lah ban ïohi. Kane ka dohnud ka don ki shkor ba lah ban ïohsngew. Kane ka dohnud ka don ka shyntur ba ka kren. Kane ka dohnud ka don ka kti ba ka kner. Kane ka dohnud ka don ki kjat ba ka ïaid. Kata ka dei ba nga kren shaphang ka dohnud. Te ka daw ban sdang ïa ka jinglong nongïalam da ka kti dei. Ba fail beit. Namar ba ka kti kan trei tang ïa ka kam jong ka kti. Lada phi sdang ïa ka jinglong nongïalam da tang da ki khmat dei, ka fail beit ka jinglong nongïalam. Kata ka sdang da ka dohnud, ka dohnud, ka dohnud ïa ki quality baroh, lane ka jinglong kaba kyrpang baroh jong ka kum kata ka jinglong nongïalam. Kata U Jisu, lada phi peit U Jisu sdang ïa ka jinglong nongïalam ka jong u, ka dei da ka dohnud ka jong u. U ïohi ïa ki paidbah, Bad lane ka dohnud ka jong U Trai Jisu Khrist kam lah shuh ban shu sap, u la sngewsynei ïa ki, bad u la sngewlem ïa ki, ki long kum ki langbrot kiba khlem u nongsharai. Ha kane ka sngi kaba mynta, nga kwah ban bteng ïa ka jinghikai jong ka jinglong nongïalam kaba tang lai tylli ki bynta, kaba nga buh ïa ka kumne: Na ka thliew sha ka byndi, na ka byndi sha ka ïing syiem. Lada phi dei kiba pule ïa ka Baibl, lada phi dei ki nongïalam kiba pule ïa ka Baibl, tang shu ong ïa kine ki lai tylli ki kyntien phi la tip. Lada phi dei kiba ngeit, kiba pule ïa ka Baibl, phi la tip nangno nangno ka sot ïa kane. Na ka thliew sha ka byndi, na ka byndi sha ka ïing syiem. Na ka thliew sha ka byndi, na ka byndi sha ka ïing syiem. Une u briew uba ïaid lynti kum u nongïalam. U sdang ïa ka jinglong nongïalam shuwa jong u na sha thliew. Sha thliew u shah bret. Na thliew la sei ïa u sha ïing byndi u shah thep. Na ïing byndi u la sei ïa u napoh ka byndi ka la teh, ka la khur, ka la buh ïa u. U kiew ha ka kyrdan jong ka jinglong kum u minister, kum uta uba heh duh, lane kum uta uwei na pdeng ki briew kiba kyrpang eh, lane kiba donkam tam eh hapoh jong ka hima ka jong u syiem, lane u nongsynshar, u synshar ka por jong u. Ba kata ka jinghikai kaba kwah wanrah kane ka sngi mynta ka dei na ka jingim jong u Joseph. Um dei u kpa jong u Jisu, u Joseph u khun jong u Jacob. Na ka Testament Barim, ka lynnong kaba 37, ter ter haduh ka lynnong kaba 40 na ka kitab Genesis, phin ïohi shaphang une u briew. Bad haba phi pule ïa ka jingim jong une u Joseph, lah ban pynkut tang ha ki lai tylli ki bynta. Na ka thliew sha ka ïing byndi, na ka ïing byndi sha ka ïing syiem, ka ïing syiem kaba khraw. Lada nga kren ïa kane ha ka rukom kaba dei ban kren ka jingshibun ka por. Hynrei da ine i rukom pyrkhat, da ine i lai tylli ki bynta jong ka jingpyrkhat, ka pynsuk bha ïa phi ban kynmaw lut ïa kiei kiba ngin ïakren bad phi ha kane ka por kaba mynta. Haba ngi peit ïa kane ka jingim ka jong u Joseph, namar nga la pule beit na ka kitab Genesis. Nga la ong ïa phi, nga la mut ban kren da kawei, hynrei nga dang don hapdeng ka jingpule beit sa shisien ïa ka kitab Genesis hapoh jong kine ki taïew, hapoh jong kine ki sngi kiba mynta. Katba dang pule, pule, pule ïa ka kitab Genesis, nga poi ka lynnong kaba 37. Bad nga poi ka lynnong kaba 37, nga ïohi shaphang jong u briew ba kyrteng u Joseph. Bad nga poi ha kane ka lynnong kaba 37, nga ïohi kumno ba U Blei u jied, u khot ïa u Joseph na pdeng ki hynmen ki jong u baroh kiba u Joseph u don. U la long u khynnah uba dang rit eh ka rta. U la long u briew uba dang samla eh ka rta, lane u dang samla syntiew eh ka rta. U Blei u khot ïa u, U Blei u jied ïa u na ka bynta kane ka kam kaba khraw ban ïalam ha ka por ba ka pyrthei ka jong u Joseph ka dang hapdeng ka jingeh kaba khraw, ka nemsniew kaba khraw, ka jingjynjar kaba khraw. Kiba pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba la ïohsngew shaphang u Joseph, phi tip kumno u Joseph u im bad kaba kumno ka jingim ka jong u kaba u im hapoh jong ka pyrthei sngi ka jong u. To, haba ngi kren shaphang ka jingim jong u Joseph, ngi kren shaphang ka jingim jong u Joseph, ngi tip ba u dei u khun ba khatwei jong u Jacob, na pdeng ki khun baroh jong u Jacob, 12 ngut u don. U Joseph u dei u khun ba khatwei na u Jacob, bad u dei ruh u khun na kawei ka kurim ka jong u Joseph, jong u Jacob, kaba kyrteng ka Rakhel. Ka Rakhel ka dei ka kmie ka jong u. Bad ïa ka jingim ka jong u Joseph lah ban ïohi naduh ka lynnong kaba 37 ter ter haduh ka lynnong ba 50 jong ka kitab Genesis. Bad ngi peit shaphang ka jingim ka jong u Joseph, dei. Naduh u la sdang sha ka jinglong khynnah rit ka jong u. Ngi pule ka lynnong kaba 37, ngi ïohi ba u Joseph u dei u briew uba la ïeit da u kpa u jong u. U kpa u la kham ïeit kham bun ban ïa u Joseph bad ïa kiwei pat ki khun. Teng teng nga pyrkhat ba jinglong jong ki briew Testament Barim ruh, ka dei kaei kaei kaba sniew bha. Kaei kaei kaba sniew bha. Kumba long ma ngi ruh mynta, wat ki kmie ki kpa ki jong ngi, ki ïing ki sem ruh. Ngi bun sien ngi, ki kmie ki kpa ki pynsniew ïa ki khun ha ka ïing. Phi tip balei nga ong kumta? Ki pynsniew ki kmie ki kpa ïa ki khun ha ki ïing ki sem. Balei nga ong kumta? Lehse phi ong kumno kumta, ngi kmie ki kpa ngi la ai lut na dong sha dong. Ngi la leh lut na dong sha dong na bynta ki khun. Ki kmie ki kpa kiba don kham bun ki khun, lai ngut, saw ngut, san ngut, lane hynriew ngut haduh 10 ngut ruh, ki kham ai jingïeit ïa u lane ïa ka lane kiwei pat ki khun. Bad kata ka dei kaba sniew bha. Ka don ka jingleh shiliang ha ki kmie ki kpa kaba pynlong ïa ki khun teng teng ban bitar, teng teng ban sngew ban rah shah kyntait, teng teng ban sngew kumba ngi ngim long ei ei, ngim dei ki khun ki jong ki. Teng teng ban sngew kine ki don hapdeng ki khun kiba sngew ba ngi dei tang kum kita ki jingsniew kok, kumba ki ong ki ktien ki jong ngi shane mynta hapoh ka longïing ka longsem. Namar balei ki kmie ki kpa ki leh kumba leh u Jacob ïa ki khun ki jong u baroh. U don 12 ngut ki khun. Hynrei na pdeng ki khun baroh kiba u la don, u la ïeit kham bun ïa u Joseph bad ïa kiwei pat. Bad bun sien ngi ruh ki kmie ki kpa ha ka jinglong ka jong ngi, kane ka dei kaba sniew bha. Ym dei tang kane kawei ka jingjia, ngi peit bun na ki jingjia ha ka Baibl, haba ki kmie ki kpa ki pyni ïa ka jingnohtar jur jong ka jingïeit sha ki khun, dei ka ïing ka sem. Ki khun kin ïa pait kin ïa pra pdeng jong ki. Balei ba kine ki hynmen ki jong u Joseph ki shim ïa u Joseph ban thmu ban pynïap noh ïa u kata ba namar ki i ba u kpa u kham ïeit kham bun ïa u Joseph ban ïa ki. Kham ïeit kham bun ban ïa ki. Kaei ka long kwah ban kyntu ban long ïa phi kum ki kmie ki kpa baroh ki long kmie ki long kpa. Ai kajuh ka jingïeit ïa baroh ki khun. Ym dei ban ai kham bun ïa u ïa ka. Bad kiwei pat ai noh da kaba kham duna. Ka jinglong Khristan, ka jingim Khristan ka jingim kam dei ban long kumta. Bad shisien ba phi long kumta ha kawei ka sngi lada ki ïa pait ki ïa pra hapdeng ki khun dei. Wat kynnoh ïa ki. Kynnoh ïa lade phi ki kmie ki kpa. Ba phi la leh ïa kata ki la pynpaw ïa lade ïa ka jingïeit shiliang ïa ki khun. Dei namar kata ka daw kane ka ïing ka sem jong u Jacob ka pait ka pra namar ba kpa u pynpaw ïa ka jingïeit shiliang ïa ki khun. Phi kynmaw wat u kpa jong u Jacob u kumjuh u Isak u leh kumjuh. U Isak u kham ïeit ïa u Esau. U kham isih ïa u Jacob. Katba ka kmie ka jong ki pat ka kham ïeit ïa u Jacob bad ka kham kyntait ïa u Esau. Kine ki daw tynrai balei ka wan ka jingpait. Balei u Isak bad balei ba u Esau bad u Jacob ki khlad noh, kim lah shuh ban ïashong lang ka ïew. Ka daw balei namar kata. Ka don ka jingleh shiliang hapdeng ki kmie ki kpa ïa la ka jong ki khun. To ngin ïa ym dei shata ban ïakren, nga shu kwah ban wanrah na ka nuksa ka jong u Jacob ruh. U Jacob u leh kumjuh ïa ngi ki khun baroh kiba don ha ka ïing, kumba u kpa jong u la leh. Bad u la ïeit kham bun ïa u Jacob, ïa u Joseph, bad ïa kiwei pat ki khun ki jong u. Ha ka lynnong ba 37 phin ïohi ïa kane ka bynta kaba ïathuh kumno u kpa u la leh ïa la ka jong ki khun. Nangta shuh shuh ngi phai ban pule ïa ka jingim ka jong u Joseph. La ong u kpa, u la phah ïa u khun, ïa u Joseph, ïa ki khun baroh u la phah ñiah ïa ki, ïa ki langbrot ki jong u. Ban leit ñiah sha ki pynha, u la phah ïa u Joseph ban leit jngoh ïa kine ki hynmen ki jong u kiba dang don hapdeng ka kam ki jong ki. Bad dei ha kum kata ka por ba kine ki hynmen ki la shim ïa ka rai ban pynïap noh ïa la jong u para. Ka ban shim ïa ka rai ban pynïap noh ïa la jong u para phi. Kam dei kaei kaei kaba kai. Ka dei kaba pun na ka dohnud, kaba haduh katta ki lah ban pun na ka dohnud. Ki la long ready, ki la pynkhreh ban pynïap noh ïa la jong u para. Tang namar ba u kpa u ïeit shiliang ïa la ki jong ki khun ki jong u. Tang ine noh ïa kane ka bynta. Namar kata haba ngi phai sha ka jinglong nongïalam ka jong u Joseph dei. Ka jingkhraw jong u Joseph kam shym la long tang ha ka jingkiew ïa u halor jong ka bor ne ka kyrdan. Hynrei dei ka rukom jong ka jinglong nongïalam jong u. Dei namar ka rukom jong ka jinglong nongïalam jong u. U la pynbeit ïa ka jingeh, ïa ka jingstad kaba U Blei u la ai ïa u. U la map ïa ki nongshun. Kine ki hynmen ki jong u la thmu pynïap ïa u, phi peit. Haba ngi kren kyllum ïa ka story jong u Joseph baroh kawei ka long ba wat la ki la die noh ïa u, la die la thmu pynïap ïa u. Ha kaba khadduh u Joseph u kloi ban map ïa la ki hynmen. Bad u la pynneh pynsah ïa la ka jong ka jaitbynriew namar u dei u nongïalam uba thmu ban rah ïa la ka jong ka jaitbynriew. To ka jingim ka jong une u Joseph ka long kawei na pdeng ki nuksa kiba bha bha ïa ka jinglong nongïalam jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Ka nuksa kaba bha bha ïa ka jinglong nongïalam ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ïa kane ka jingim jong ka jinglong nongïalam ka jong u Joseph la pynshong nongrim ïa ka ha ka jingithuh ka jong u ïa U Blei, ha ka jingïeit ka jong u ïa U Blei, bad khamtam ka jingsheptieng kaba u don ïa U Blei uba la thaw ïa ka jingim ka jong u. Namar kata ka daw, na ka thliew sha ka patok, na ka patok sha ka ïing syiem, ka jingïaid lynti jong u Joseph kum u nongïalam ha ka ktien ka jong U Blei. Phi sngewthuh ba ngi kren jong u Joseph ka jingïaid lynti jong u kam dei kaba suk. Ngan ym kren lut, ngan ym ïathuh lut ka story ka jong u, katto la shu brief pyndiah pyndiah la biang. Ka jinglong nongïalam jong u Joseph ban poi sha ka kyrdan jong ka jinglong nongïalam kam dei kaba suk. Um shym la kiew ban long nongïalam beit syndet syndet. Haba hikai ïa ki khynnah kiba pule, ka don artylli ki bynta jong ka jinglong nongïalam. Ki ong ba ka dei ki born leaders bad ki made leaders. Kaba mut ki don ki nongïalam kiba la kha hi da ka jinglah ban long nongïalam. Naduh ba la kha hi ki don kata ka quality. Mo, kane kata ka jinglah hapoh jong ki ba U Blei u la ai ki naduh ba la kha, ba kin long ki nongïalam. Hynrei ki don pat kiwei kiba ym don naduh ba la kha, ngam dei u briew ba la kha, mo. Ngam dei u briew ba la kha ha ka jinglong nongïalam. I'm not a born leader. Ngam dei u briew ba don ïa kata ka bor jong kane ka jinglong nongïalam ba la kha. Nga dei u briew ba ha ki pyrthei nga long timid haduh katta, lane nga dei u briew ba khap-eh, ba sheptieng haduh katta ban ïa khmat jong ki paidbah. Ngam nud ban kren ïa ki briew, ngam nud ban kren paidbah. Hynrei nga dei u made leader. Kaba mut ïa nga la pynwandur. Ïa nga la pynwandur ban long u nongïalam. Kumno la pynwandur ïa nga ban long u nongïalam? Trai Jisu Khrist u trei ïa nga bun ki rukom da ki jinghikai ba ngi ïoh mynshuwa hapoh ka Bible class ba wan da ki shakri jong U Blei ba wan ruh. Ngi ïoh namar ki jinghikai ki jong ki. Nga mang ka taïew ba nga leit jingïaseng ha ka Bible class, ngam ju klet ban rah ïa ka Bible, ïa u khunlung, ïa ka copy. Nangta ka sdang kata kaba ngi khot ïa ka ka main leader hapoh jong nga. Lane ka jingpynwandur ïa ka jinglong nongïalam. Nga sdang ban thoh kawei pa kawei, nga leit shisien baroh ka copy ba khulom ka don ïa ka kti jong nga. Bad haduh mynta nga la ong ïa phi ngi dang don bun ki records jong ka jingkren ba la kren naduh snem 1996, 97, 2000, 2001, 2002, ba kren ki jong ki nonghikai ki jong nga dang dei tang u khynnah uba leit sha ka Sunday school bad sha ka jingïaseng lang. Ka daw long nangto ka don ka jingktah ïa nga ba ngan pynleit jingmut ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei. Te namar kata ka daw nga la ong kumne, ha ka jinglong nongïalam ym baroh ngi shu long nongïalam beit naduh ba la kha, em. Don kiba long nongïalam da ka jingpynwandur kaba ïoh hikai, kaba pule ktien jong U Blei, ba pynshah hikai ïa kiwei. Bad don pat kiba kha ruh bad ka jinglad ban long nongïalam. U Joseph u dei u briew uba la khot da U Blei sha ka jinglong nongïalam. Bad ka jinglong nongïalam jong u kam dei kaba suk. Kam shym sdang beit na katei ka kyrdan jong ka jinglong nongïalam, em. U la sdang sha tang kum u khynnah hapoh jong ka ïing ka jong u. U la sdang tang kum u khynnah hapoh ka ïing ka jong u. U la sdang tang kum u khynnah uba la shah isih da ki hynmen ki jong u ha ka ïing ka jong u Joseph. Hynrei U Blei u don la ka jong u plan ban pynïeng ïa une u briew kum nongïalam na ka hima ka jong u. Bad ngi ïohi ïa kane ka bynta, haba la pynhiar ïa u sha ka briew, la bret ïa u hapoh jong ka patok. Bad tang hapoh ki katto katne tylli ki por la pynkiew ïa u ha ka kyrdan, ha ka kyrdan kaba khraw kham eh hapoh ka hima kaba u don. Bad kane ka dei ka jingpynwandur jong U Blei ïa u Joseph kum u nongïalam ïa ka kam lane ïa ka jaitbynriew jong U Blei. Te ngin ïa peit ïa kine ki lai tylli ki bynta. Na ka thliew sha kata ka ïing byndi, na ka ïing byndi sha kata ka rynsan jong ka ïing syiem. Ngin ïa peit kawei hadien jong kawei. Kaei kane ka thliew kaba u Joseph u la hap ban ïaid lyngba? Ki hynmen, nga la ïathuh ïa phi mynne, hadien ba ki la shong, ki la thmu ban pynïap noh, u don uwei na pdeng jong ki u ong, em, kumno ngin ïa pynïap ïa u para jong ngi? Kumno ngin ïa pynïap ïa u para jong ngi? Te ngin shu ïa bret noh ïa u hapoh jong kane ka thliew. Kumta ka don ka thliew kaba heh bha, kaba pule kaba ruh. Kynshem ba ka don ka thliew kaba heh bha, ka dei ka pukhri um. Bad namar kata ka daw, namar ka dei ka aïom kaba la tyngkhong kata ka pukhri um, ki la shim bad ki la bret noh ïa u hangta. Ki la bret noh ïa u hangta. Kaei kane ka thliew jong ki nongïalam ha kine ki sngi kiba mynta? Wat pyrkhat ba phi long nongïalam kumba shah bret sha thliew, ym dei kumta. Kaei kane ka thliew jong ka jinglong nongïalam ha kine ki sngi mynta? Ka dei ka thliew kaba u Joseph u mad, ka dei ka thliew jong ka jingshah kyntait, ka thliew jong ka jingshah shet kylla. Ka thliew jong ka jingshah shet, shah kyntait, ka thliew jong ka jingshah shet kylla. U kpa u phah ïa u Joseph, u ong, khie ko khun, leit jngoh ïa ki hynmen ki jong me ki long kumno. Rah ïa ki jingbam ïa ki. Peit ki long kumno, ki man kumno, sa wan ïathuh ïa nga ki long kumno ki pa, ki hynmen ki jong me, ko khun, leit. Hynrei ba la poi hangta, u shah shet kylla kumba na ki hynmen ki jong u. Ka thliew ha ka jinglong nongïalam ka jong ngi ka long ba don ki khet kiba ngi hap ban mad ïa ka jingshah kyntait. Don ki khet kiba ngi hap ban mad ïa ka jingshah shet kylla kumjuh. La pynlong kumno mynta shah shet kylla? Teng teng sngewbha, oh, kine ki para bangeit ki jong ngi, ki dei shisha jong ngi Khristan, met bad mynsiem jong ngi, hynrei ha lyndet lyndet pat de, ha lyndet lyndet pat de, kine ki nongaiding, kine ki nongpynshit, kine ki nongpyntait, kine ki leh pyrshah jong ngi. Don ha khmat, ha khmat ki, kiba ki pdiang eh ïa ka jingai jingmut. Ki pdiang eh ïa kata ka jinghikai kaba ngi ïa lyndet ba ki ong, kumto ka jinghikai ka. Kumto ka jinghikai ka dang lah. Ba shu sngap na YouTube, dang lah, ba shu shong noh, ba shu ban ïa ka balik jingsek. Kum kata ka jinglong. Haba ngi peit ïa ka jinglong jong u Joseph, u Joseph u mad ïa ka jingshah kyntait na la ka jong ka ïing ka jong u. Ki hynmen ki kyntait ïa la u jong u para u jong ki. Ka lynnong ba 37, dkhot 23 haduh 24, ngi ïohi mynne ka bynta, ka shu pule ngi bynta khyndiat. Ngi ïoh ïa ka jingmut, lynnong ba 37, ka dkhot kaba 23 bad kaba 24, ka ong kumne. Ka la jia ruh haba u Joseph u la wan poi sha la ki hynmen, bad ki la law noh ïa ka sopti jong u na u Joseph, ïa kata ka sopti ba thoh brang keiñ ïa kaba u phong. Bad ki la ïashim ïa u, bad ki la ïapynhiar ïa u sha ka thliew um. Hynrei kata ka thliew um ka la rngap noh ba ym don um ha ka. Ym don um ha kata ka thliew um kaba ki la ïapynhap lane ki la ïabret ïa u Joseph. Ka thliew jong ka jingim ka jong u Joseph kam dei tang kata ka thliew um kaba pynpang lut ïa u Joseph. Kam dei tang kata ka jingjylliew jong kata ka thliew um. Kam dei tang ka jingdie noh ka jong ki hynmen ki jong u sha kine ki nong Ishmael. Kam dei tang kata ka thliew kaba u Joseph u mad ïa ka jingpait dohnud ka jingpang ka jong u, ka thliew jong ka jingshah kyntait ïa ki hynmen ki jong u. Wan jngoh ïa ki hynmen, ki long kumno, ki man kumno, ki biang ne em. Ïoh don ka jingma lehse. Ïoh don ka jingïeh, ka jingjynjar ka jong ki ban ïoh rah sha kpa, ban ïoh rah ka jingïarap. Hynrei pynban ki shit kylla ïa u, pynban ki shit kylla. Ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit ha U Khrist Jisu, para bangeit, nga kwah ban ong ïa phi, na ka bynta ki para nongïalam kiban sa wan ha ka lawei kaban sa wan. Ha ka lawei kaban sa wan, kane ka balang kaba ngi don, ngi la don shibun ki nongïalam hapoh jong ka balang. Nga tip pat kano ngut na pdeng jong phi kiba kloi ban pdiang ïa ki, bad kano ngut kiban kyntait ïa ki. Hynrei ngam sngewphylla lada don na pdeng jong phi kiba kyntait ïa ka jinghikai. Ngam sngewphylla lada don na pdeng jong phi kiban kyntait ïa ka jinghikai, kiban kumno mynne, kiban shit kylla ruh, kiban wat ki hynmen ki doh ka snam jong u Joseph ki kloi ban leh ïa kata te. Ma ngi long shipara ha ka jingim. Lada ka don kita ka por nga kwah ban kyntu ïa ki para nongïalam kiban sa shim ïa ka kam. Phim dei ban kynran dien, namar u Joseph u khlem kynran dien na ka plan ka jong U Blei. U la shah kyntait, u la shah shit kylla ha ki hynmen ki jong u. Tang ha ka rta kaba 17 snem u la shah ban shit kylla ha ki hynmen, pyrkhat phi. Dang 17 snem kane ka rta, dang khynnah bha. Ki hynmen ki ong, oh, une u la sdang ban leh trai kdei. Une u la sdang leh trai ban ïa ngi. Une u la sdang ban wan sha ngi kumto. U la sdang ban hadien u la ïathuh ïa ka jingphohsniew ka jong u. Une u la sdang ban leh khlieh ïa ngi. Kumba ngi sa long shakri hapoh jong u. Kata kaei kaba ki la buh, ki la puson, ki la mut ha ka dohnud jong ki, ki long ba ngin leh ïa ki sniew jong u. Khnang ba un ym lah ban long halor jong ngi. Ko ki para nongïalam, kumba kawei. Ka jinglong nongïalam ka dei ka kam kaba suk. Phi lah ban shah kyntait, phi lah ban shah shit kylla. Hynrei tang kawei, U Trai u long uba ïaineh, un ym kyntait, un ym shit kylla ïa ngi haba u khot, kumba u la khot. Namar ka don ka ktien jong U Blei kaba ong shane shane ha kane, uta uba la khot ïa ngi u long uba lah ban shaniah bad un leh ruh ïa kata. He who calls us is faithful and he will do it. Un leh ïa kaei kaba u la khot ïa nga bad phi. Ki don ki khep. Ngan ïathuh ïa phi ha ka jingïaid lynti ba nga ïaid. Ki don ki khep haduh mynsiem. Ki don ki khep kiba kren ïa ki para bangeit ïa ka ktien kaba khor ruh. Haba kim sngap, kim shah shkor, haba ngi kdew ïa kaei kaei kaba bha, kaei kaei kaba dei. Te hynrei pat, nga ong ïa phi, ngam sngewphylla, ngam sngewsih. Wat la kim pdiang, namar ba kine ki briew jong U Blei kumjuh ha ka Testament kiba don ki lah ban kyntait, kyntait ïa la jong u para, katno tam ïa kine ki sngi kiba mynta. Hynrei ïa kane kawei hap ngin leh ka long ba la ki pdiang ïa kine ki kyntait, ïa U Trai ngim lah ban lynnoh ïa u tang namar ka jingkyntait jong ki briew. Ka thliew ïa u Joseph ka dei ka thliew jong ka jingshah kyntait. Ka thliew jong ka jingshah shit kylla. Bad kynmaw ruh ngi kiba ngeit ha U Khrist Jisu, kum ki nongïalam kine ki sngi mynta, kin don ki por kiba phi sngew ban long kumta. Kin don ki por phi sngew ba la duh bor noh. Kin don ki por phi sngew lade phi long kum u mraw. Teng teng phi sngew kum kito ki tissue paper. Phi sngew kum tissue paper. Haba la dep bam ha restaurant, kaei ba phi leh, phi shim ïa ka tissue paper. Phi ñiah ïa ki kti, phi ñiah ïa ki shyntur ki jong phi, phi ñiah ïa ki ktien jong phi, phi ñiah seh, ynda la dep phi bret. Teng teng sngew ba long kumta. Ha ka por ba la donkam ba dei ki khot ïa phi. Ha ka por pat ba ki sngew la bit la bem, phi kynmaw shuh ba phi dei ki nongïalam ki jong phi. Teng teng phi sngew ïa lade phi long kum ki tissue paper. It's okay. Okay. Mynne. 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 Hynrei sngew ïa phi long kumta. Namar balei ngi leh ïa kaei kaba U Trai u phah ïa ngi ban leh. We are the leaders. Ngi dei ki nongïalam. Bad kum ki nongïalam ngi hap ban bear, ngi hap ban shah ïa kine kiei baroh ha ka jingim jong u Jisu. Ïa u Jisu la ñiew kumta. Kijuh ki briew ki ong Hosana, Hosana, kine kijuh ki briew ong sahnarphna, sahnarphna. Kijuh ki briew kiba ïaroh ïa u Jisu, kijuh ki briew kiba beiñ ïa u. Kijuh ki briew kiba ai nam ïa u Jisu Khrist, kiba kyntiew ïa ka jingïaroh ïa u. Kine kijuh ki briew kiba ong ngim ithuh ïa une. Ngim ithuh ïa une briew. Ngim sngewphylla ïa kata ba ha ka jinglong nongïalam ka jong ngi. Ka thliew jong ka jinglong nongïalam kaba ngi hap ban ïaid da kaba dei ka jingshah kyntait, ka jingshah shet kylla, ka jingbym sngap shuh, ka jingshah ïehnoh marwei. U Joseph ha kata ka thliew u shah ïehnoh marwei. U Joseph u shah ïehnoh marwei ha kata ka jaka. Kynmaw kin don ki por ko ki nongïalam, ko ki para nongïalam, kin don ki por phi sngew marwei. Kin don ki por phi sngew kynjat, kin don ki por phi sngew kumba phi im ha ka pyrthei ba khraw bym don kano kano ruh. Hooid, kin don ki para bangeit, ka balang kaba la heh, ki para bangeit ki la bun, hynrei kin don ki por phi sngew marwei. Sngew bym don ba sngew lem ïa phi, ba pyrkhat lem ïa ka jingim ka jong phi. Hap ban kren ïa kane namar ka donkam ïa ngi ki bangeit. Ki para bangeit jong ka balang ki hap ban sngewthuh ïa kane kawei. Ba ngi, ngim dei tang ki nongïalam kiba shu jied lane shu khot ngi ban long ki nongïalam. Ngi dei ki shakri jong U Trai ban trei ïa ka kam ka jong U Trai. Ba lada phi pdiang ne phim pdiang, la phi sngewtynnat ne phim sngewtynnat, ïa kaei kaba dei ban kren ngi hap ban kren, ïa kaei kaba dei ban pyni ngi hap ban pyni. Ba lada phim pdiang phim sngewtynnat, ym lei lei, U Trai u tip. kaei kaba ngi leh na kata ka burom ka jong u. Ba ka jingkynduh kaba nyngkong eh jong u Joseph ba ka jia lynti ka dei u shah knieh noh ïa kiei kiei baroh kiba u don. Ki ma, u kpa u ïeit ïa u. U la ai ïa u ïa ka jaiñ sawdong, ka jaiñ ba thoh, ka jaiñ ba thoh broin, u la ai u kpa. Ka dei ka jaiñ kaba kup ka jong u, ka jaiñ kup kaba don burom, ka jaiñ kup kaba u kpa u la ai kyrpang ïa u, u shah loit noh ïa kata. Shah loit noh na ka jinglong kum u khun jong ka ïing. U shah loit noh ïa ka jaiñ kaba kordor ba la ai u kpa. U shah loit noh, u buh noh ïa kiei kiei baroh. Kata sa ong Jisu, uno uno uba mon ban wan nadien jong nga, ai ba un len lade, un bat ïa ka diengphna bad un bud ïa nga. Lymda kumta, ngim lah ban long ki synran jong Jisu Khrist. Ngim lah ban long ki synran jong Jisu Khrist. Haduh mynta ka balang kaba ngi don kam pat leh kumta ïa ngi. Ki dang sngap, ki dang shahshkor, ki dang ïathuh lang bad ngi. Hynrei kin wan ki por, kin wan ki por kiba kan sa jia kumta hapdeng ki jingpynshoi jong u bymman. Wat nym kheiñ sting, wat nym ong ngi ngim long kumta. Hynrei wat nym kheiñ sting, u bymman lah ban pynshoi ïa phi ha kano kano ka por. Hynrei kaei kaba ngi kwah ban ong ka long ba kum kiba ngeit ha u Khrist Jisu, ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin trei ïa kaei ba dei ban trei, ngin kren ïa kaei ba dei ban kren, bad ngin hikai ïa kaei ba dei ban hikai. Ngim lah ban compromise ïa kaei ba dei ban hikai. Ka jingpuson nga kwah ban buh na ki points ba ngi kwah ban ong ba teng teng U Blei u ailad ïa ka briew ban pynshitom ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei U Blei haba u ailad ïa ka briew, u pynkhreh ïa ngi ïa ka rynsan kaba kham khraw. Teng teng U Blei u ailad ïa ka briew, teng teng U Blei u hap ban shah ïa u Joseph ban ïaid sha ka briew. Phi hap pynrit shuwa ban rung sha ka kam jong u jinglong nonglam, phi hap ban pynrit shuwa. Hap ban pynrit shuwa. Lada phim lah shuwa ban long, lada ym shym la pynrit shuwa ïa ngi dei. Lada la pynkhraw ïa ngi, la rah ïa ngi direct sha ka rynsan jong ka jingkhraw dei, sha ka rynsan jong ka jinglong nonglam, ban pynrit shuwa, hap ban ngin collapse, ngin hap, ngin kyllem dei. Te U Blei u hap ban pynrit shuwa ïa u Joseph, U Blei u hap ban pynrit shuwa ïa phi ko ki nongïalam, kin sa don ki khep kiba U Blei u hap ban bret ïa phi sha ka thliew jong ka jingshah, ka jingsngew marwei. Kin sa don ki khep kiba U Blei u hap ban bret ïa phi sha ka thliew jong kata ka jingshah kyntait. Hynrei kynmaw, hapdeng ka jingshah kyntait, hapdeng jong kata ka thliew, ki hynmen ki lah ban ïeit, U Blei u pynïeit ïa u Joseph. Ki hynmen ki lah ban ïeit, U Blei u pynïeit ïa u Joseph. U Blei u shah ïa u Joseph ban ïaid ha ka thliew, namar U Blei u tip kaei ka plan u don na ka bynta jong u briew. Bad U Blei ha kawei ka sngi u lah ban bret ïa nga bad phi, lane u lah ban shah ïa nga bad phi ban buh ha ka thliew jong ka jingsngew kynjah, ha ka thliew jong ka jinglong marwei, ha ka thliew jong ka jingshah kyntait, ha ka thliew jong ka jingshah ibeiñ, ha ka thliew jong ka jingshah ym don ba sngap ïa ngi. Teng teng hap ban ïaid ïa kata ka thliew, kynmaw kata ka thliew ka lah ban long ka jingshah kyntait, ka lah ban long ka jingibeiñ, ka lah ban long ka thliew jong ka jinglong marwei. Hynrei kynmaw, hangta U Trai u don. Hangta U Trai u don. Nangta U Trai u shim bor ïa u Joseph ba un sdang ban mih noh na kane ka thliew. Ka bynta ba ar, ka bynta ba ar, na ka thliew sha ka patok. Ynda la poi ha ka ïing ka jong u Potiphar, haba la poi ha ka ïing ka jong u Potiphar hapoh ka ri Egypt, u Joseph u la shakri ba la ong ka ktien jong U Blei. Kaei kaei kaba buh u Joseph ïa ka kti ka jong u, oh, ka shong sei soh lut. Phi kren ïa ka byrni khraw, phi kren ïa ki kam ki jam, phi kren ïa ki shakri, phi kren ïa ka ïing ka sem jong une u Potiphar. La ong haduh u Potiphar u ong, um tip ei ei shuh ïa ka ïing ka jong u. Pyrkhat phi, u trai ïing um tip ei ei shuh ïa ka ïing. Um tip shuh ïa ka spah, um tip shuh ïa ka jingdon ki jingri jingduk, um tip shuh ïa ki shakri shakor. Haduh katta kaba mut u la shaniah lut, la aiti lut baroh ha u Joseph. Te lada une u Potiphar u la leh, u la shaniah lut nadong shanong ha u Joseph. Hynrei hapdeng jong kata U Blei u ïohi ïa ka easy life lane ka jingim kaba suk ka jong u Joseph lah ban don hangta. U Blei u hap ban phah sha u shapoh ka patok. Na ka thliew jong ka jinglong marwei, na ka thliew jong ka jingshah kyntait ha ki hynmen, mynta u hap ban phah ïa u shapoh ka patok. Hap ban phah ïa u sha ka ïing byndi. Kumta kaei kaba la jia ka long hapdeng jong kata kaei kaei baroh kaba la ïoh ban synshar lut. Ngam tip ïoh lehse ka kiew ka jingkiew sarong jong, ka jingkiew jingsarong jong u Joseph ngam lah ban tip, namar U Blei u ïathuh. Hynrei U Blei u ïohi ïa u Joseph hangta. Kaei kaba U Blei u la wanrah ha khmat jong u ka dei da ka tnga ka jong u Potiphar. Ka tnga jong u Potiphar. Ba ka la pynshoi ïa u ban leh ïa ka kam kaba sniew, ïa ka kam kaba ijli ha khmat jong U Blei bad ha khmat jong u Joseph. U Joseph la kyntait ïa kata. Kumta ka la pharep ïa u Joseph. Ka long ba une u Joseph u la mut leh ïa ka kam sniew ïa nga, ba la bret ïa u Joseph shapoh jong ka ïing byndi. La bret ïa u shapoh jong ka ïing byndi. Kynmaw, U Blei um shym la don ryngkat bad u Joseph tang ha ka por ba u don ha ka ïing u Potiphar. U Blei don ryngkat bad u Joseph haba u don hapoh jong ka ïing byndi. Man man u la rung hapoh jong ka ïing byndi, la ong ba u nongap byndi lei um ju peit shuh ïa ka byndi ruh, naduh kata ka sngi la peit ïa u Joseph. La shu aiti lut ïa u Joseph. Ki kam baroh kiba dei ha ïing byndi, u nongap byndi u donkam shuh ban khuslai. Baroh khoit la pynïaid da u Joseph. Te U Blei u kyrkhu ïa ka ïing jong u Joseph napoh jong ka ïing myndi. Teng teng U Blei u hap ban phah ïa nga bad phi sha ka ïing myndi. Ngam ong ïa ka ïing myndi kaba don hangtei hapoh Mawsyntai. Ngam ong ïa ka ïing myndi kaba don hapoh Jamsait. Ngam ong ïa kata kaba hapoh Mawlai. Ngam ong ïa ka ïing myndi. Teng teng U Blei u hap ban phah ïa ngi sha ka ïing myndi jong ka jingpynwandur. Ka ïing myndi jong ka jingpynwandur. Ba teng teng ngi sngew la long kaba la biang palat, teng teng ngi sngew kaba la bit la biang palat, teng teng ngi sngew kaba, oh, nga la stad, nga la tip, nga la nang, nga la lah mynne. Oh, la jingdon shuh, nga la lah. Ha man kata ka por U Blei u la phah ïa nga bad phi sha ka ïing myndi jong ka jingpynwandur biang, ka jingthymmai biang. Ha man phah ïa nga bad phi, U Blei ïa ka ïa u Joseph. Oh, Joseph, la biang palat na ka ïing jong u Potiphar. La pynïaid lut na dong sha dong, the greatest manager, ba pynïaid ïa ka kam jong u Potiphar. U Blei u ong, em, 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 Joseph, pat dei ka por ïa me. Namar kata ka daw nga hap ban phah ïa me shapoh ka byndi. Nga hap ban phah ïa me sha ka byndi jong ka jingpynwandur. Ha ïing myndi U Blei u sa ban shim ïa ka jingim jong u Joseph. Ha ïing myndi U Blei u pynwandur ïa ka jingim jong u Joseph. Suki pa suki da ka jingpynwandur kaba maïan Blei ka jong u. Bad kumta ha ïing myndi. Long ne long ka jingkyrkhu ïa ka ïing Potiphar, mynta long ka jingkyrkhu ïa ka ïing myndi. Ha ïing myndi u la ïoh ban kyrkhu ïa kine ki briew. Ar ngut na pdeng ki shari u la shah bret hapoh ïing myndi. Uwei u nongrah khuri bad uwei u nongrah kpu. Ba long ba kine ki briew ki la shah thep hapoh ïing myndi. Ynda ki la ïohi ïa ka jingpynslem ka jong ki mynne, ki la ïathuh ïa u Joseph, u Joseph u la ai ïa ka jingpynslem jong ki. Bad la long thik kumba ki pynslem. Ka la jia thik kumta, u syiar, u Potiphar u la kyntiew ïa uta u nongrah khuri. Bad kumta u la buh lane u la pynperdit ïa ka jingim jong uta u nongrah kpu ne nongshet kpu ha ka ïing jong u Potiphar. Ka la jia thik kumba u pynslem kine ki briew. Bad u Joseph u la ong ïa une u nongrah khuri, ynda me la mih nangne, ne me la leit sha kynrad jong nga, sa kynmaw ïa ka kyrteng jong nga. Hynrei une u nongrah khuri u klet ïa u Joseph. He was neglected. La shah kyntait, la shah klet noh ha u nongrah khuri. Ynda u nongrah khuri u la poi ha kata ka bynta, u la lait noh na ka ïing myndi, u la shakri biang ïa u syiem, u la shakri biang ïa u kynrad jong u, kaei kaba u la leh, u la klet ïa u Joseph. Ka jingklet ka jong u ba dei U Blei u ailad ban nang pynwandur ïa u Joseph hapoh jong ka ïing myndi. Ngi ïa phi kawei ka jingim ki para nongïalam. Teng teng U Blei u pynwandur ïa nga bad phi ka jaka. Ka ïing myndi ka dei ka jaka kaba dum. Ka ïing myndi ka dei ka jaka kaba kam dei ka easy life, kam dei ka jaka ïing ba suk, kam dei ka jingim kaba suk ban im hapoh ïing myndi. Hynrei U Blei ban pynwandur ïa u Joseph, u hap ban phah ïa u sha ïing myndi. Ïa nga bad ïa phi kumjuh. U Blei teng teng u hap ban rah ïa ngi, teng teng haba ngi la shu sarong palat, ngi shu la biang palat, ngi shu la bit palat. Phi don ne ka por phi shu teh. Na pdeng kine te la khmah nga. Nga la shu thuh ïa kata. Phi don ki por kiba nga shu teh, nga te la dei uwei. Nga la dei uwei, ngi la dei kita, ngi ong seh, ong seh, ngi la mynne. Nga kumne ka por, kumne ka por phah ïa ngi sha ka ïing myndi. Namar ka jingsngew sarong ka jingpok jong ngi. Ba ban phah sha ïing myndi, ba pynwandur ïa ngi sha ka ïing. Teng teng Blei ban phah ïa ngi sha ka ïing myndi na ka jingpynwandur. Namar te haba ngi don ha ka ïing myndi ngi sa sngewthuh ba ngi donkam ïa u nongpyllait. U Joseph mynta u sngewthuh ba donkam ïa ka kti jong u kynrad jong u ban pyllait ïa u na ïing myndi. Ko nongrah khuri, lada nga la poi sha kynrad jong nga, sa ïathuh kein ïa kaei kaba nga la leh. Hynrei nongrah khuri u klet jlang, u la poi, u la ïoh ïa ka kam jong u sa shisien, u klet jlang. Hynrei kam dei ka jingklet jong u, Blei u mut pynwandur. U Joseph mynta, Blei u mut pynwandur, thaw thymmai ïa ka jingim jong u Joseph mynta. Kynmaw ïa kine ko ki para nongïalam jong nga. Ba nga ruh kumjuh, ïa ngi kumjuh. U Blei, haba bor hi un ïai rah ïa nga bad phi, un ïai phah ïa nga bad phi sha ïing myndi. Nga ruh ïohi ïa ngi donkam ban pynwandur ïa ngi sa shisien, sa shisien. Donkam ban pynwandur ïa ngi, ïoh lehse ngi ïaid kyndiang, ïoh lehse ngi bakla, ïoh lehse ngi leh shibun kiei kiei bym sngewbha ïa U Blei. Lada phi poi sha ka ïing myndi jong ka jingpynwandur ka jong U Blei, wat nym sngewduh mynsiem, wat nym sngewduh bor. U Joseph mynta u poi ha ïing myndi, u pynïam kai ïa u. Hynrei u la trei ïa ka kam ka jong u, u don ha ka ïing myndi jong ka jingpynwandur. Teng teng U Blei u pynwandur ïa ngi, haba ngi leh kiei kiei kiba bym sngewbha ïa U Blei. Teng teng U Blei u pynwandur ïa ngi, haba phah ïa ngi sha ka ïing myndi jong ka jingpynwandur. Namar ngi long kiba kohnguh ïa U Blei. Namar ngi leh ruh kumjuh bunsien da ka jingsngewsarong, ka jingsngewlah, ka jingnang. U Blei u pynwandur ïa ngi, kynmaw ïa ngi ba kam dei ka jinglah ka jong ngi, ka dei ka jinglah ka jong U Blei. U Blei u pynwandur ïa u Joseph namar ba ban pynsngewthuh ïa u Joseph, O Joseph, kam dei ka jinglah ka jong me ha ïing Potiphar. Ka dei ka jinglah ka jong nga. Me buh ka kti, nga kyrkhu ma nga. dei ka jingkyrkhu na ka kti ka jong me. Ka byrni ka jong u ka dap, ka thiar ka jong u ka dap, ym dei nga kyrkhu me, nga kyrkhu ma nga, ka Joseph, kynmaw ïa kane kawei, nga kyrkhu ma nga. Te ka dap sha ka byngdi jong ka jingpynwan dur, U Blei u wan phah ïa u Joseph. Bad ynda u la dep ban pynwan dur ïa u Joseph na ïing byndi, u kyntiew ïa u Joseph sha ka bynta ba lai. Shuwa jong kata, ka jingpuson na ka bynta jong nga bad jong phi, ko ki para nongïalam. Ka patok ka hikai ïa ngi lane ka ïing byndi ka hikai ïa ngi kum ki nongïalam kumno ban shakri, ban ithuh ïa ki briew bad ban shaniah ha ka bor jong U Blei. Donkam ïa ka jingithuh ki briew. Donkam ïa ki briew haduh ban ithuh, oh, ngi kan mo ita, ita, ita. Wat la ki khot ïa phi da i bah hadien ba la jied dikon, lei lei. Nga dang ong biang ha kine ki sngi ba dep, ba ïakynduh ïa ki para napoh Amerika. Kim ju khot pastor na Amerika, ki kynduh, ki khot beit ïa ka kyrteng. Brother Frankie, ne kong i bah Frankie, ne kong Frankie. Nga dang ong biang sa shisien kumjuh ha kine ki sngi ba dep, ki don ba ïakynduh, nang khot ïa phi ba nang pastor, ong lei lei, khot ïa nga bah Frankie, khot ïa nga bah Long, ong biang. Lei lei. Kam dei ka kyrteng, kata ka title ne ka kyrteng pastor ban buh ha khmat, ngam lei lei khot ïa nga, ba phi khot. Ngam biang, ngam lei lei. Namar teng teng U Blei ïa nga bad ïa phi dei ban phah sha ka patok jong ka jingpynwan dur, namar ngi sngewsarong ïa ka kyrteng kaba don hapoh jong ngi. Oh, kat ma nga te ka kyrteng pastor phim burom shuh seh. Kat ma nga te dikon phim tip shuh seh ban burom ïa nga. Kam dei. Ka jinglong nongïalam jong ngi kam dei ka title, kam dei ka kyrteng, ka dei ka kam jong ngi. Ai ki bangeit ki ïohi ka jingtrei ka jong ngi. Balei ngi phah ïa kine baroh ki para shakri ka jong ngi ha kiba don mynta ban leit sha ki para bangeit, ba phin ithuh ïa ki, ba phin sngewthuh ïa ki para bangeit ruh. Lada tip kumta phi naduh mynno la ordain ïa phi ban phin long ki shakri ka jong ngi. Hynrei khlem ithuh kumno phin trei ka kam te. Lada ki para bangeit kim pat sngewthuh ïa phi, phim pat sngewthuh ïa ki para bangeit, kumno te ngin rung sha ka kam jong ka jingshakri? Kaei haduh katta? Kaei haduh katta? Te ka daw ngi ai lad ïa phi lai tylli ki snem kumjuh ïa ki dikon pat jong ka balang, kumba shisnem lynti ïa phi ban ïakynduh ïa ki bangeit, ïa phi kylli ïakynduh ïa ki bangeit. Mar ba ïakynduh ïa ki, ban don ka jingïadei kaba jam, ban don ka jingithuh iwei ïa iwei. Kam pher da ka pyrthei kam ithuh ïa ngi, hynrei U Blei u ithuh ïa nga bad ïa phi. Lada kim ithuh ïa phi da ka kyrteng kaba la pynskhem ruh lei lei. Ka biang da ki khot ïa phi da i bah, khot ïa phi da i kong lei lei. Ba kham kordor ka long ngi trei ïa ka kam, U Blei u ithuh ïa ka kam kaba ngi trei. U Blei u tip ïa ka kam kaba ngi trei. Kaba ngi dei ban leh ka long trei hok ïa ka kam, pyndep ïa ka kam. Namar kawei ka sngi U Trai un ong, oh pastor, me la leh kumne em. Ngan ïeng ha khmat U Trai kawei ka sngi da ka kyrteng ka jong nga. U Blei un ai jubab ïa nga ïa ka kam kaba nga leh, ym dei ïa ka kyrteng kaba la ai ïa nga. Ha kawei ka sngi phin ym ïeng ha khmat jong U Blei, U Blei un ong, oh ngan ai khusnam ïa phi namar kane ka kyrteng em. Namar ki kam ki jingshakri ba phi leh. Namar ki jingshakri ba nga shakri ïa kata, ngan sa ai khusnam ha khmat jong U Blei kawei ka sngi. It's not about the title. It's about the service to our people. Kam dei shaphang ka kyrteng, kam dei shaphang ka kyrteng ngi ong, ka dei shaphang ka kam ba ngi shakri. Kata kam mut ba ki para bangeit ki shu leh mon ba ong ki para bangeit, no? Ka dei ka kamram jong phi ban ïatrei kata. Ka dei ka kamram jong phi ban ïa kata. Lada ngim shakri ïa ki briew jong U Blei, kumno kein ngin shakri pat? Ba lada phi kat ki shakri ki, no, ki bangeit ki jong Khrist Jisu, phin ïatrei lang bad ngi, ngin shakri ïano pat te? Kam lah ban long ïa ngi ngin ïalam ïa kine ki dieng ki siej. Kam lah ban long ïa ngi ngin hikai ïa kine ki, no, ïa kine ki band kham dam ki. Lada uwei pa uwei na pdeng jong ngi ïatrei lang na kata ka jingpynïaid ïa ka hima jong U Blei. Khadduh eh hadien ba la dep ka jingpynwan dur hapoh jong ka ïing byndi, U Blei u kyntiew ïa ka rynsan jong ka ïing syiem. U Blei u buh ïa u Joseph ha ka ïing syiem. U Blei u pynlong ïa u Joseph kata ka jingkyrkhu. U pynlong ïa u Joseph kata ka nuksa. U pynlong ïa u Joseph u nongpynkhih ïa kiba bun. Ba pynkhih ïa nga haduh mynta ruh kumjuh. Ïa ka jingim ka jong u. Bad kata ka jingim jong u Joseph ngi ïoh shibun ka nuksa jong ka jinglong nongïalam. Namar U Blei u la rah, u la kyntiew ïa u sha ka rynsan jong ka ïing syiem. Sha ka rynsan jong ka ïing syiem. Nangkam ki briew u rah, ai U Blei u rah sha ka rynsan kaba U Blei u mon ïa nga bad ïa phi u rah. Ha ka Genesis lynnong 41, ka 41, 42. Kumta u Pharaoh u la ong ha u Joseph, nga buh ïa me ban synshar ïa ka ri Egypt baroh kawei. Hadien ba la mih na ka ïing byndi, nga buh ïa me ban synshar ïa ka ri Egypt baroh kawei. Kaba mut, kiei kiei baroh ki don ha ka kti jong u Joseph. Hadien ba U Blei u la kyntiew, u la rah ïa u hapoh jong ka ïing, ka ïing syiem, u Joseph u long u nongpynbeit ïa ki kam baroh. Balei ka long kumne? Ka long ba U Blei u la dep wandur. U Blei u la dep ban pynrit shuwa ïa u Joseph nyngkong. U la pynrit ïa u Joseph ha ka bynta kaba nyngkong da ba u bret lane u buh ïa u hapoh jong ka thliew. Nangta U Blei u la pynwandur shuh shuh ïa u, u la shim ïa ka jingim jong u hapoh jong ka ïing. Nangta U Blei u la bit, u la biang ban kyntiew ïa u hapoh jong ka ïing Syiem. Mynta u shim ïa ka kam u nongïalam ba khmat eh, bad uba khmat eh jong ka ïing Syiem jong u Pharaoh. Pharaoh u la aiti lut ïa ka kam baroh ka ïing ka sem jong u ha ka kti jong u Joseph. U la pynïaid ïa ka spah jong ka ri Egypt baroh da ka jingstad ka jong u. Mynta ïa ka ri Egypt, kynmaw, hadien ba ki wan ki hynmen ki jong ka don ka jingkyrduh hapoh Israel. Ka don kata ka nemsniew hapoh Israel. Ki hynmen ki wan wah kew shapoh Egypt. O, Joseph mar shu ïohi la ki jong ki hynmen, u la long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong u kpa jong u. Ki hynmen ki jong u ki ïoh kew, ki ïoh kew, ki ïoh ksiar, ki ïoh lypa. Namar balei? U Joseph u don hapoh jong ka ri Egypt. Phi, haba ngi ai lad ïa U Blei ban pynrit ïa ngi, haba ngi ai lad ïa U Blei ban pynwandur ïa ngi kum ki nongïalam, U Blei u kyntiew ïa nga bad ïa phi. Kam pher da ki briew u kyntiew ïa ngi. Kam pher da ki briew u ithuh ba mane shakhmat. Lei lei, U Blei u wanrah, U Blei u kyntiew ïa kaei kaba ngi leh, ïa kaei kaba ngi pyndem, ïa kaei kaba ngi aiti ha U Blei. Ki snem jong ka jingshah tynjuh jong ka jingim jong u Joseph, kine ki snem jong ka jingpynkhreh, kine ki snem jong ka jingpynwandur, kine ki snem kaba U Blei u mut ban rah ïa u Joseph sha ka jinglong sordar, sha ka jinglong sordar ïa ka kam kaba khraw ba me, kaba kiwei kim lah ban leh hangta. Ka jingpuson na ka jong ngi ki para nongïalam, U Blei un kyntiew ïa ki nongïalam na ka bynta ka kyrdan. U Blei un kyntiew ïa ki nongïalam na ka bynta ka kyrdan. Hynrei U Blei u kyntiew ïa ki nongïalam na ka bynta ka jingshakri. Kynmaw bha, kynmaw bha ïa kane. Kaba donkam haduh katta. U Blei u kyntiew ïa ngi ki nongïalam na ka bynta ka kyrdan. Wat pyrkhat ïa ka kyrdan ha ka jinglong nongïalam. Hynrei U Blei u kyntiew ïa kita ki nongïalam na ka bynta ka jingshakri. Na ka bynta ka jingshakri. Ka ïing syiem kam dei ka bainong, hynrei ka ïing syiem ka dei ka kam, hynrei ka jingshakri. Ïa u Joseph, ka ïing syiem kam dei ka bainong. Kam dei ka bainong ba U Blei u ai bainong ïa u Joseph ka ïing syiem. Hynrei ka ïing syiem, ko Joseph, long sordar ma me hangne. Long sordar, be a steward. Long sordar, long pynïaid kam, long pynbeit ïa ki kam baroh jong ka ïing syiem. Kynmaw ïa kane kawei para bangeit. Kynmaw ïa kane kawei ki nongïalam, para nongïalam ïa ka. U Blei um kyntiew ïa phi ban long nongïalam na ka bynta ka kyrdan. U kyntiew ïa nga bad phi na ka bynta ka jingshakri. Na ka bynta ka jingshakri. Ka ïing syiem kaba U Blei u kyntiew kam dei kata ka bainong. Ka ïing syiem kaba U Blei u kyntiew ka dei ka jingshakri kaba ngi hap ban leh, ka kam ka jong nga ka jong phi. Na kata ka daw, pastor, tymmen basan, ki dikon jong ka balang, kiwei pat ki jingshakri ryngkat bad ki kyrteng ba ai ïa phi, kynmaw ïa kane kawei. Ngi dei ban trei ïa ka kam. Shakri ïa U Blei haba ïohi bad haba ym ïohi. Shakri ïa U Blei la kiwei ki ïaroh, la kiwei ki bei. Shakri ïa U Blei namar ka dei ka kam jong U Blei, pyndep hok ïa kaei kaba u aiti ïa nga ïa phi. Saw tylli kiei pynshah phi, kut noh la. Saw tylli kiei kiei pynshah sha phi. Na ka jingim jong u Joseph nga long ki lai tylli hangta. Mynta ka nyngkong ka long ka jingïohi jngai kaba khlem ka jingsan ka long kaba ma bha. Ki ong vision without maturity is very dangerous, ki ong ki. Ka jingïohi jngai. Balei ngim ordain direct ïa kine ki briew, kine ki Bible College student? Balei ngi tynjuh ïa ki Bible College? Ka dang long ngi kwah ïa ki ba kin san ha ka kam jong ka jingshakri. Tang wan na college te la tip kin lum shibun. Hynrei ban rung sha ka kam ba ban trei, kam dei kaba suk ban shu trei, ban trei. Kam dei kaba suk ban shu rung sha ka kam jong ka jingshakri. Tang ba bun ki hap noh ha lynti shiteng lynti, bun ki lyndet noh na ka kam jong ka jingshakri. Tang ba namar balei la kyrkieh palat te. Kumba ong ktien phareng, ktien nongwei ong, haste is waste. Ka jingkyrkieh palat ka dei ka jingpynlehnohei. Ka jingpynlehnohei. Tang ba bun ki la dang sdang, la sdang, la bun ki la shim hem ha. La poi ha balang ïa ta sneng kajuh kajuh hikai rong hum pei hi ra. Haba khadduh nong, la biang na thai. La pyni la kdew kano kano rong ïa bym san, kane ka balang ka shu sah kumjuh kumjuh. La hikai te, kumjuh hi. Te duh mynsiem na, ïa la sendal, ïa ka kam jong ki shakri Blei. Tang ba ka jingïohi jngai kaba khlem ka jingsan ka long ba ma. Ka long ba ma. Ka lai snem kumne buh ïa phi, jingshisha pat dei ka long jlan, lem dei ban kot dei. At least ïohi ïa ka kam jong ki shakri Blei. At least ma ka dei ka jingshisha kam jong ki shakri Blei. Ka dei hangta phi sa ïaid sha ka kam jong ka jinglong nongïalam. Ba ka jinglong nongïalam la pynwandur ha ka jaka kaba rieh. Ka jinglong nongïalam, kine ki pastor saw tylli ki wanrah ri ka jong ngi. Ka jinglong nongïalam la pyndonkam ha ka jaka ba ri. Haba ngi don ha ka jaka ba ri, kumno kumno. Ngi kynduh kumno ïa U Blei ha ka jaka ba ri ka jong ngi, ka por ngi don marwei. Oh, bun na ngi lah ban pretend, ngi lah ban leh, ban leh, haba ngi don ha ka paidbah. Ba la phong sa ka suit, sa ka boot ngi te la i kop ha ka ngi la. Da la ïaid la bat kti shadien, da la bat sa ka Baibl ïa ngi te la i kop ha mo. La rah sa ka Baibl la i kop ha mo, la ngi kyndong kumno, jaka ba ri. Ha ka jingpule ka jong phi, ka jong U Blei, ha ka jingduwai ka jong phi, ha ka jingïasyllok ka shimet. Kumno kumno, ha ka jaka ba ri. Kata ka jinglong nongïalam kaba la pyndonkam U Blei ha ka jaka kaba ri, U Blei ha ka jaka kaba paw. Ki nongïalam ba shisha ym ju pyndonkam ha ka jaka kaba paw. Namar ha ka jaka kaba paw baroh khoit lah ban leh leh. Baroh khoit ngi lah ban pynpaw ïa kine kiba biang. Baroh khoit ngi lah ban pynïohi ïa kine kiba biang. Hynrei ba ri pat, tang U Blei ba ïohi ïa kumno ïa ki nongïalam. Kata ka dei ka kongsan. Ba lai, ka por jong U Trai ka kham khraw ban ïa ka sap ka jong nga ka jong phi. Oh, Joseph don ka sap ka khraw bha. Mar shu poi hapoh Egypt, ha ka ïing jong u Potiphar, oh, A Trai, la kyrkhu lut. Hynrei U Trai u ong, em, ka dei ka por jong me Joseph, it's not your time, it's my time, ha ka por ka jong nga. Kaba dei ka por jong me, ka dang haba phah shuh ïa me sha ïing byndi. Ma pat dei ka por jong me. Hooid, me stad, me long briew shynrang, me biang bha. Pat dei ka por jong me Joseph, shah shuh ïa nga ban pyndonkam shuh ïa me ïing byndi. Phah shuh ïing byndi shuwa. Lada don hapoh ïing byndi, pyndonkam ïa hapoh ïing byndi. Namar U Trai u ong ka por jong nga ka dei kaba biang ïa me. Ka por jong nga ka dei kaba biang. Me long ba stad ban pynïaid kam baroh. Hynrei ban long uta u sordar jong ka kam baroh. Ai nga ban pyndonkam shuh ïa me. U Blei ha ka por jong u Sir Joseph ban pyndonkam. Ba khadduh, ka jinglong hok, ka jingim kaba hok, ka jingim kaba shisha, ka jingim kaba shidur, shisur shidur, ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba trem, ka jingmut jingpyrkhat, bad ka jinglong kaba khuid ha kine kiba ngeit ruh. Ka dei kaei kaei kaba ym lah ban pynjemsai, ym lah ban pynjemsai. Ïa ka jinglong jingim kaba hok jong u nongïalam, ïa ka jinglong jingim kaba shisur shidur, ïa ka jinglong jingim kaba khuid kaba suba jong u nongïalam, ym lah ban pynjemsai ïa ka. Ïa u, nyngkong eh, la bret ïa ka thliew, ka thliew jong ka jingshah kyntait, ka thliew jong ka jingshah ibeiñ. Na ka thliew jong ka jingshah kyntait, na ka thliew jong ka jingshah ibeiñ, sha ka ïing byndi jong ka jingpynwandur, sha ka ïing byndi jong ka jingsaiñdur thymmai ïa ka jingim jong u. Na ka ïing byndi sha ka rynsan jong ka jinglong. Ha ka por ka jong U Blei, ym dei ha ka por ka jong u briew, ym dei ha ka por jong u Joseph. Teng teng ngi shu biang ha ka por ka jong ngi. Ngi trai ha ka por jong nga, ngi trai ha ka por jong ngi. Ko ki para nongïalam kiba ngi don mynta bad kiba sa shim ïa ka kam. Namar nga tip ngi ngim lah ban long nongïalam duh hangne. Namar katkum ka jingbuh jong ka balang ngi hap ban retire na 25 snem. Ngi baroh kiba long ki nongïalam kiba la tam ïa ka 25 snem la hap kut la ka jingshakri ka jong ngi. Kata ka dei la buh ka balang ka kren ka committee. Namar ba hadien jong kata ngim biang shuh. Te nga la dei tam ka dei stad kumba duna hapoh snem ïa. Kumno, ma jingeh shu thait. Te hynrei ka mut ka long shu thait na ka jingïaid kti jong U Blei, hynrei ka jingshimti, ka jingtip ïa ka kam. Mo, ka jingkam kaba khia, hynrei shimti ïa kiwei. Hynrei shimti ïa kiwei. Namar ta shu leh kane wa ha por ma shu shanun long phi. Nga la poi bynta 25 shajrong ngi pyrkhat na ong ba sorkar India ong 20 snem hap shu thait noh, namar ym biang shuh te ju jingpyrkhat. Te ngi hapoh Balang Khrist ngi pyntam, ngi hapoh Balang Khrist ngi mlien ïa 25. Namar Blei 25 te long ba la shu ai namar Blei shakri ïa ka kam jong U Blei. Namar kumno don jingpyrkhat, ka kam jong U Blei, sha me don jingpyrkhat. Ngi hap ban shu thait namar kam biang shuh te. Ki mak jong nga ha ka por ngam lah shuh ban ïohi ïa kata. Phi khot ïa nga ban wan mynmiet ngam lah shuh ban wan, te kumno ngan shu bat shu bat sah. Ban long nongïalam ba khmat, te kaba bha ban ai lad ïa U Blei. Kaba bha ban aiti ïa u Blei, shim ïa ka kam. Te ka long don mynta, ka long shakri mynta, ha kane ka jinglong nongïalam. Lehse ka dei kaba nga ïalam, ngi pyni, ngi kdew, ngi hikai ïa kine kumjuh. Balei ngi buh ïa kine baroh kiba dep pule mynta, ban don hapoh jong ka jingpeit ka jong nga, ka jingjngoh ka jong nga, ki hap ban leit da ka jingtip, ym dei ba ngi command ne ngi control ïa ki, hynrei ba kan long itynnad ka kam jong ka jingshakri. U ïaineh u leit shano shano, um leit khlem ka jingtip ka jong nga, Miriam um leit. Nangta Angelina um leit khlem ka jingtip jong nga. Ki leit shaei shaei ruh ki hap ban tip. Namar balei kane ka dei ka rukom khnang ba ka balang kan ïaid beit. Ha kawei ka sngi ki ruh, na ki la long senior, ki la long junior jong ki, lada ki leit shano shano ki hap ban tip khnang ba ka kam ka jong U Blei kan ïaid beit. Kan thot kan rukom ha ka jingtrei jong ka. Te ka dei ka rukom, ym dei ban control. Pyrkhat ïa ngi ta, ba ïa control ba personal, ym dei. Ka kam ka jingtrei kam. Shu khun jong phi ïa, leit khlem tip phi, kmie kpa personal no. Jah miet, lai sngi, saw sngi, san sngi, san sngi, hynriew sngi. Phone, phi don shano, oh, da ïa party, phi biang. Khlem jingtip jong phi kmie kpa. Kata ka dei, ngi ruh ym dei ngi control ïa ki. Ki Ka pyntip ïa kata para bangeit, ïa u kyrpang. Ka dei ka jingpynïaid beit pynïaid te ba ka balang kan ïathuh ha ka pyntrei kam ka jong ka. Te kine ki dei kiei kiei kiba lehse dang mon bun, ba ban kren bun, ba ban ïa. Bad kum u shakri barit jong U Trai ba nga trei ïa kane ka kam da ka jingpynleit jingmut, kumjuh khamtam ïa ka jingmut ngi lam. Nga ïakynduh, nga ïakren lehse ki por ban sa wan shaphang ka jong nga. Tang bun ban kren. Mynta nga dang shim ïa nga, nga tip ba dep, ba haduh nga kren shaphang Jisu Khrist, nga kren shaphang Moses, nga kren Nehemiah, nga kren shaphang Joseph. Tang bun ki nongïalam ba kren ha ka ktien jong U Blei, nga skhem ba nga wei pa wei briew jong U Blei ha ka kam jong u nongïalam. Ki pyndem ïa U Blei, ki aiti U Blei, ki lam ki, pynlong ki, kita kiba khraw ha khmat jong U Trai. Ngi ainguh ïa me sa shisien ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngi don, A Trai, ngi sngap ïa kane ka ktien ka jong me na u Joseph, uba long u nongïalam ka Trai, ngi uba la ai ka nuksa kaba bha ïa ngi. Hynrei shuwa ban kiew sha ka rynsan jong ka jinglong nongïalam, ïa u nyngkong, A Trai, ngi me la pynrit ïa u. Ïa u me la bret lane me la shah ïa u ban phah shah bret na sha briew. Ïa u me la shah, A Trai, ban bret noh shapoh jong ka ïing byndi ha ka jaka jong ka jingpyndonkam. Bad nangta me sei ïa u ha ka rynsan, me pynlong ïa u uta u sordar jong kata ka hima lane jong kata ka ri Egypt. Haba ngi duwai ïa ngi kumjuh, ngi kyrkhu ïa ki para nongïalam. Bad ïa ka balang kumjuh kan tip shibun kiei kiei ba ngi donkam ban leh hapoh jong ka balang. Trai, ngi duwai ïa ngi, ngi ïalam ïa ngi. Ngi ai bor ïa ngi, ngi ai bor ïa ngi, ai ti met bad mynsiem ha kaba trei ïa ka kam ka jong me. Namar kane ka lyngkha jong ka long ba ïa Trai, ki shakri ki jong me ki nang bun mynta. Ngi donkam, Trai, ïa ka jingstad ka jong me, pynïalam ïa ki ba ki pynïalam ïa ka langbrot ka jong me. Trai, ngi don shibun ki jingtlot ha ki jinglong briew, ngim long kiba beit, ngim long kiba biang, ngim long kiba janai ïa ngi, Trai. Hynrei ngi don ïa me, nongpynjanai, ngi sngew, ngi sngewkmen, ngi don ïa me. Ba hapdeng kita ki jingpyndonkam ki jong me baroh, hapdeng kita ki jingtynjuh ki jong me, ka jingïarap ïa ngi, ngi long faithful ïa me, ngi ïaineh bad me. La long katba long, ngi tip ba me don ryngkat bad ngi, men sei ïa ngi nangta ka jingim ka jong me. Shim ka jingim jong me, ka jingim jong me, Jisu Khrist. Amen. Ngi la poi ïa ka bynta ïa kaba ngin ïa wai noh kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet ka mynta. Ngeit ba phi ïoh shibun ki jinghikai ha kane ka janmiet ka mynta. Khamtam ngi lei kum ki nongkitkam jong ka balang. Kynthup lang nga ruh kumjuh nga dei uwei ïa ba ngan sa long kum uta u nongïalam. Haba ïohsngew bad sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ïa kaei kaba i pastor i la wanrah. Nga sngew ba barabor ka pyntlot lane ka pynduh jingkyrmen ïa nga. Balei nga ong kumta? Namar ba ban shim ïa kane ka jinglong jong ki nongkitkam jong U Blei. Barabor ka wan kum kata ka jingim. Hynrei pat nga kyrmen pat ba U Blei u long u nongïalam. Nga kyrmen pat U Blei u long u nongïalam. Mynta ha kane ka por ba mynta ruh nga sngewthuh ba ki don kine kiba la, ki nongïalam kiba shakhmat ki la dep mad shibun ki bynta ha ka jingim ki jong ki. Ki la dep mad shibun ki bynta ha ka jingim ki jong ki. Ba dei kita pat. Kim duh jingkyrmen namar ki don kata ka jingsngew ha ka jingim ki jong ki ba don nongpat na shadien. Don nongpat na shadien. Namar kita ki mynsiem kiba kordor kin duh noh. Kita ki mynsiem kiba kordor jong kane ka pyrthei kin duh noh. Kumta hi, kumba U Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei ïa kaban pynim ïa ka pyrthei. Kumta hi ki nongïalam jong ka balang ruh ki don, ki long kumta ïa kaban pynim ïa phi ban ïalam sha kata ka lynti ba long ka lynti ha U Jisu. Ba long ka lynti ha U Jisu. Nga kynmaw haba ka gospel ka jong, ka saw gospel ka jong pule ïa ki jingthoh ba U Jisu ïa ba u kren ba u ong, ale phi nadien jong nga ngan pynlong ïa phi ki nongpong briew. Hato haba ngi leit sha ka kam ka jong U Jisu, haba ngi leit sha ka kam ka jong U Jisu, haba u ong U Jisu, Ale nadien jong nga ngan pynlong ïa phi ki nongthombri. Hynrei ha kane ka por kumta ngi kum kita ki nongïalam ngim lah ban ïohi shuh ïa u Jisu. Hynrei kaei pat ïa kaba ngin rah. Hynrei tang song. Ba long ka ktien ka jong U Blei. Tang song. Lada tang song ngim ïoh ngim lah ban thombri. Mynta ngi tang song. Kumba ki nongtong dohkha ki tong. Ïa ba ki leit tong dohkha kim lah ban tong da ka kti. Ki donkam ïa ka tong song ban ïoh ïa ka dohkha. Kumta. Ka long kumta. Ki donkam ïa ka ktien ka jong U Blei ba ngi ïoh bor. Nang ban ïoh ïa ka dohkha. Kumta. Te ha kane ka por kumta nga ai ka jingkhublei khamtam ïa i pastor ïa kaba ïa la wanrah ïa katu namar ka long ruh ka jinghikai ïa ka jingim jong nga. Ka long ruh ïa kaba nga don shitkam, nga donkam shuh shibun ïa kine ki bynta ïa kaba ngan ïoh shuh ïa ka jinghikai. Ba kumjuh ruh kum ïa phi ruh ki para bangeit ïa kaba phi la ïoh shibun ki khubor bad ka jinghikai ha kane ka janmiet kumta. To ïa kaba U Blei un don ryngkat bad phi ki shakri. Bad kumjuh ïa i pastor ruh ïa kaba U Blei un ai phi ka jingnang jingstad. Ïa kaba phi nang lah ban ai ïa ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh ïa ka jingim ka jong iwei pa iwei ha kane ka por ka mynta kum ki lum pyngat, ei, shynrang, rangbah. Baroh kiba don ha kane ka por ka mynta ngin shim biang ha kawei ka taïew ha ka jingshakri ïa kaba ngin ai bad ha ka jingshakri ïa ka dohnud ka pyrshah ha ka jingshakri. Te ha kane ka por ka mynta ngin ïoh kawei ka nambar jingduwai ïa kaba President dang ai ha jingkata nga kyrpad ïa i Rangbah C. Kharsati ïa kaba in kyrkhu bad pynwai ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet. Nambar jingduwai kaba 181. Jingduwai kaba